Te kane ka por ka la biang ïa kaba ngin ïoh ban sdang noh kane ka jingshakri ka jong U Trai ha kane ka jaka, ha kane ka shiteng sngi. Te nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba donbor tam ka jong U Trai ba long Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ha kane ka por, hashwa ba ngin leit ban pynkyntang kane ka por, nga pdiang sngewbha ïa phi kiba peit lyngba ki ïing ki sem, kiba peit lyngba kane ka YouTube channel. Nga pdiang sngewbha ïa phi ka kyrteng jong U Trai uba long Nongpynim jong ngi. Te ha kane ka por hashwa ba ngan pule na ka ktien ka jong U Blei, to ngin leit na pyrta lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. To ngan pule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por hashwa ba ngin leit pynkyntang. Ngan pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka dkhot kaba 14. Ngan pule ar bynta bad ka na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 11. Ktien jong U Blei kaba ong kumne: Uta u Ktien te u la kynja doh bad u la shong sah hapdeng jong ngi, bad ngi la ïoh khmih shaiñ ïa ka burom jong u, ka burom kaba da kat ka jong uba la kha marwei na U Kpa, ba la dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Ngan pule biang na ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5. Ka dkhot kaba 11. Te kane ka long kata ka jingphla ba U Blei u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut, bad kane ka jingim ka long ha U Khun jong u. Uta uba don ïa uta U Khun u don kata ka jingim, te uta u bym don U Khun U Blei um don kata ka jingim. Ngeit U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ba ngan pule ha kane ka step. Te ngin leit ban pynkyntang ha kane ka por, ngin duwai, ngin khot sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka, ha kane ka shiteng sngi. Ngin pdiang sngewbha ïa ka jingryngkat ka jong U Trai ha kane ka jaka. To ngin leit lang ban pynkyntang ha kane ka por. Hashwa ba ngin rung ka jingmane ka jingïaroh, ngin pynkyntang ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin pynkyntang ïa ka worship team, ngin pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah ban rung sha ka jingryngkat ka jong U Trai ha kane ka jaka. Haleluya, haleluya. Trai Jisu bakordor, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por. Ha kane ka khyllipmat kein Trai, ngi sngewnguh, ngi ainguh ïa me kein ko Pa Blei jong nga Trai, ïa ka jingryngkat ka jong me kein Trai, lyngba ka jingim ka jong ngi ka man ka sngi kein Trai. Trai, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kein Trai. Trai, ngi duwai kein Trai ïa ka jingryngkat ka jong me ha kane ka jaka, ha kane ka shiteng sngi kein Trai, ïa kaba ngi ïoh ban ïalum lang kein Trai ha kane ka jaka kein Trai, ban mane, ban kyntiew, ban kyrkhu kein Trai ïa ka kyrteng ka jong me na kane ka jaka, ha kane ka por kein Trai. Bad Trai, ngi da duwai, ngi da khot sngewbha kein Trai ïa U Mynsiem Bakhuid jong me ha kane ka jaka, ha kane ka shiteng sngi kein Trai, ba ngin lah ban shakri, ban mane, ban pynburom ïa ka kyrteng ka jong me kein Trai, na kane ka jaka, ha kane ka por kein Trai, ba ngin lah ban rung, ban rwai, ban mane, ban ïaroh kein Trai ïa ka kyrteng ka jong me kein Trai. Trai, ngi duwai kein Trai, A Blei jong nga Trai. Trai, me long ryngkat bad ngi kein Trai ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kein Trai. Nga duwai kein Trai, pynkyntang noh kein Trai ka ktien ka jong me kein Trai, ïa kaba ngin sa ïohsngew ha kane ka jaka, ha kane ka shiteng sngi kein ko Pa Blei jong nga Trai. Trai, nga duwai ka jingpynsleh ka jong me kein Trai. Men kyntiew kein Trai ïa la ka jong ka ktien ka jong me kein Trai. Men pynsleh ma me kein Trai ïa la ka jong shakri jong me kein ko Pa Blei jong nga Trai, uban ïeng na kane ka jaka kein Trai, ban kren ïa ka ktien ka jong me kein Trai. Bad nga ngeit kein Trai ba ki briew ba ïohsngew kein Trai kin da mad shisha ïa ka jingkyrkhu ka jong me kein Trai, lyngba ka ktien ka jong me kein ko Pa Blei jong nga Trai. Ki briew kiba peit lyngba kane ka YouTube channel kein ko Pa Blei jong nga Trai, kin da mad ka jingkyrkhu ka jong me kein Trai, haba ki peit lyngba kane ka channel kein ko Pa Blei jong nga Trai Jisu bakordor. Trai, nga duwai kein Trai, men pynsleh ma me kein Trai ïa ka worship team kein Trai. Pynsleh ma me kein Trai, pynkyntang ma me kein Trai ïa ki, pynkyntang noh ïa ki paidlang jong me kein Trai, ba don ha kane ka jaka kein Trai, ba kin lah ban rung kein Trai sha ka jingmane bad ka jingïaroh kein Trai, bad ba ngin lah ban ïohsngew ka ktien ka jong me kein ko Pa Blei jong nga Trai ha kane ka jaka kein Trai. Bad Trai, nga ngeit ka ktien ka jong me kein Trai kan pynkhiah, kan pyllait ïa ngi kein Trai, iwei pa iwei na kane ka jaka, na kane ka shiteng sngi ko Pa Blei jong nga Trai. Trai, ngi sngew ba ngi ainguh ïa me kein ko Pa Blei jong nga Trai. Ngi kyntiew ka burom sha me kein ko Pa Blei jong nga Trai. Ngi ngeit ba dei tang ma me kein Trai men ïoh lut ïa ka burom ka jingkyntiew baroh kein Trai Jisu bakordor. O ngi ainguh ïa me, ngi sngewnguh ïa me kein ko Pa Blei jong nga Trai Jisu. Haleluya, kyrteng Jisu ngi duwai pan. Amen bad amen. Te ha kane ka por nga aiti ka worship team kin ïalam ïa ngi sha ka jingmane ka jingïaroh. Haleluya. Ka dei ka bynta kham jam. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. To ngin rwai shuwa ruh shuwa. Ngin leit lang ban khot kyrpad ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Bun pynlaitluid ïa ngi ha kane ka sdang. Lord, I come to worship you, worship you with all of my heart. And I bow down to worship you. And as I come before your throne, Lord, I come, Lord, I come to worship you, Lord. Worship you with all of my heart. I bow down, I bow down to worship you. And as I come before your throne, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Oh, we welcome you, Lord. Holy Spirit, fall in this place. And as we come to worship you, Lord, I come to worship you, worship you, Lord, with all of. To ngin ïa leh ban wan ha khmat jong U Trai da ka dohnud ka jingmane. Oh, we bow before you. As I come before, and as I come before. Oh, sha shisien ngin wan biang. Oh Lord, we come to worship. Lord, I come to worship you, worship you with all of my heart. I bow down, I bow down to worship you. And as I come, oh, to ngin ïa lang ban rung sha ka khet ka jingisynei. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Oh, Holy Spirit, fall in this place. As we come, and as we come to, oh, Holy Spirit, oh, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, oh, we welcome you in this place, Lord. And as we come to, oh, ngin rwai na u Mynsiem, Trai nga wan. Trai nga wan ban mane ïa me, mane ïa me da dohnud baroh. Nga wan ban mane. Oh, Trai ha khet ka jong me, Trai. Trai ha khmat ka khet. Oh, to ngin ong lang. Oh, Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid, to ïa kane. Oh, Mynsiem Bakhuid, Trai nga wan, Trai nga wan ban ïaid ïa me, ban ïaid ïa me. Ko Trai, te shisha ngi wan ko Trai. Ym da kawei ko Trai. Oh, ngi wan ban dem syier. Oh, ko Trai, ha khmat ka khet jong me. Trai, ha khmat ka khet. Oh, sa shisien ngin wan biang. Trai nga wan. Trai nga wan ban mane ïa me. Mane ïa me da dohnud. Oh, da ka dohnud shisha ngin leit lang ban rwai. Nga wan ban dem bad ban Oh, Trai ha khmat, Trai ha khmat. Oh, ngin shu kner lang ki kti. Ngin pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Oh, u Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. U Mynsiem Bakhuid to ïaid, u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. O katba ngi ma, o sa shisien, u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem, o, ko Trai ngi khot kyrpad ïa me Mynsiem Bakhuid. O, ngi pdiang sngewbha ïa me ko Trai. O, to khie laitluid ko Trai hapdeng jong ngi. O Mynsiem Bakhuid to ïaid. O, katba ngi mane. O, katba ngi mane. O, to ngin ïaleh lang ban mane ïa u Trai ha kane ka step. O, haleluia, haleluia ko Trai. O, Mynsiem Bakhuid ko Trai. Ngi wan ko Trai ha khmat ka jong me ko Trai. O, ko Trai Mynsiem Bakhuid ngi donkam ïa me ko Trai. O, to ngin shu pyrta lang ki sur jong ngi. To ngin leh lang ban kyntiew lang. O, Mynsiem Bakhuid. To hiar ko Trai ha kane ka jaka ko Trai. Katba ngi dang mane ïa me Jisu. Katba ngi dang rwai ko Trai Jisu. O, katba ngi dang pyndon burom ïa me ko Trai. Haleluia, haleluia ko Trai. O, ngi pyndon burom ko Trai ka kyrteng ka jong me ko Trai. O, haleluia. Ngi mane, ngi mane ko Trai. O, haleluia. O, o, o. Mynsiem Bakhuid to ïaid. O, Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. O, Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. O katba ngi mane ïa. O, to ngin rwai biang, Trai nga wan. Trai nga wan ban mane ïa me. Mane ïa me da dohnud baroh. Wan ban dem bad ban mane. Trai ha khmat ka khet. Trai ha khmat ka khet. Mynsiem Bakhuid, O Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. O Mynsiem Bakhuid to ïaid. O, O Mynsiem Bakhuid to ïaid hangne. O katba ngi mane ïa. O katba ngi dang mane. O katba ngi mane. O katba Katba ngi mane, o katba ngi mane. Oi, katba ngi dang mane ïa me ko Trai. O katba ngi mane. O to ngi leh lang ban duwai. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. O to ngi leh lang ban pyndon burom ïa U Trai. For from you are all things, and to you are all you deserve. You, o to ngi shu duwai, o to ngi shu pynbna lang. Oh, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, you are worthy. O to ngi duwai, kynti lang ïa U Trai. Oh, from you are all things. For from you. Oh, hallelujah. Ngi kynti ïa me ko Trai. Oh, you deserve the glory. Me long ba dei hok, me long ba dei hok Trai. Oh, da shisha u long uba dei hok. Me long ba dei hok Trai. Oh, na me long kiei, na me long kiei kiei. Bad sha me ruh A Blei. Oh, me ïoh lut, oh, sdang shisien ngin duwai lang. Oh, me long ba dei hok, me long ba dei hok Trai. Oh, ko Trai ngi pyndon burom ko Trai. Oh, me long ba dei hok ko Trai. Hallelujah. Na me long kiei kiei. Bad sha me ruh A Blei. Oh, me ïoh lut ka burom. Oh, na me long kiei kiei. Na me long kiei kiei. Bad sha me ruh A Blei. Me ïoh lut ka burom. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, to ngin ai lad sha U Trai ka jingïaroh ha kane ka step. To ngin wan lang ban ai sha U Trai ka burom. Oh, ko Trai ngi wan ko Trai. Oh, to ngin tem ïa ka jingtem. To ngin leh lang ban ai sha U Trai, ngi wan ban ai nguh ko Trai Jisu. Ngi wan ko Trai da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me ko Pa. Ngi don ha kane ka jaka ko Trai ban pynkhraw ko Trai, ban ïaroh ko Trai ïa me. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, we give you all the praise, the honor, the blessing are yours, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, to ngin ai ka jingthap kti ba kham jam sha U Trai. Oh, ngi kynti sha me ko Trai. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Oh, to ngin pyrta lang saw sien. Ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Hallelujah. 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 Oh, to ngin wan lang ha kane ka step ha khmat jong U Trai. Kum ki khun ki jong u, kum ki briew ki jong u, ngin leit lang ban kyrkhu ïa U Trai. Bless the Lord. All who gathered in the holy place, bless the Lord. All who call upon the God who saves, bless the Lord. Oh, if your sins have been washed away, bless the Lord. Oh, if you stand only by His grace, bless. Oh, to ngin duwai lang. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord. Oh, ngin kyrkhu lang ïa U Trai. Oh, with everything within. Let everything within me. Let everything within me. Let everything within me bless the Lord. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ai, ngin duwai ban ngam sdang. guided in the holy place. Bless the Lord. All who call upon the God who saves. Bless the Lord. If your sins have been washed away, bless the Lord. Our faith is strong and our hope. Oh, to ngin wai lang. Oh, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Oh, we bless your name. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. We'll sing an anthem. Sing an anthem to his beautiful name. Bless the Lord. Join the heavens and the earth proclaim. Bless the Lord. His mercy is great. His mercy is great and his love endures. Bless the Lord. Our faith is strong and our hope is sure. Bless the Lord, bless the Lord. And oh, we bless your name. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. Ngin wai nym sdang. Kiba ïeng jaka, kiba ïeng jaka kyntang jong u, ïa U Trai. Kiba khot ïa U Blei ki nongpynïaid, ïa U Trai. Lada, oh, to ngin wai lang da ka dohnud kaba sngewnguh. Oh, lada phi ïeng, lada phi dang ha jingaiei, kyrkhu, oh, mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa U Trai, kyrkhu ïa U Trai. Hallelujah. Oh, kyrkhu ïa U Trai, kyrteng ka jong me. Oh, mat baroh kaba ha nga, mat baroh kaba ha nga, mat baroh kaba ha nga, kyrkhu ïa U Trai. Oh, ngin wai lang, ngin rwai anthem. Oh, ngin rwai anthem ïa ka kyrteng jong u, kyrkhu ïa U Trai. Oh, ki bneng, oh, ki bneng bad pyrthei to kin khynnah, kyrkhu ïa U Trai. Jingisynei bakhraw, jingïeit baneh, kyrkhu ïa U Trai. La jingïeit bad jingkyrmen ba skhem. Oh, to ngin wai lang, mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, oh, kyrkhu ïa U Trai. Mynsiem jong nga, oh, kyrkhu ïa U Trai. Mat baroh kaba ha nga, mat baroh kaba ha nga, mat baroh kaba ha nga. Oh, bless the Lord, bless the, oh my soul, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Let everything within me, let everything within me, let everything within me, oh, let everything, let everything within me, let everything within me, let everything within me bless the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, ngi kyrkhu ko Trai, ko kyrteng ka jong me ko Trai. Ngi wan ko Trai ha khmat ka jong me ko Trai. Oh, ka jaka kaba kyntang ko Trai. Oh, hallelujah, hallelujah. We bless your name. Oh, my soul, bless his holy name. Hallelujah, hallelujah. kaba don ha nga ko Trai. Baroh kiba ring mynsiem ko Trai. Oh, kin ïaroh kin kyrkhu ko Trai ïa me. Haleluia, haleluia. Ko Trai ki bneng ki pynbna ko Trai Jisu. Oh, ki jingthaw kin rwai ko Trai. Ïa ka jingkhraw ka jong me ko Trai. Oh, ngin khmih sha me ko Trai ïa kane ka. Oh, shiteng sngi ko Trai. Ba me long U Blei ba khraw ko Trai. Ba me da long U Blei shisha ko Trai. Oh, haleluia, haleluia. Uei ko Trai kum ma me ko Trai Jisu. Uei ko Trai uba lah ban ïanujor bad me ko Pa. Oh, haleluia, haleluia. Oh ko Trai ngi nang ïaroh ko Trai ïa me ko Trai Jisu. Ki kam kiba phylla ka jong me ko Trai. Ki bneng pynbna burom U Blei. U ka shahid bneng kane jingleh kti jong u. Me long U Blei halor baroh. Ka kyrteng jong me Trai ka ïaid lem jong. Oh, ki bneng pynbna, ki bneng pynbna burom U Blei. Ka shahid bneng kane jingleh kti jong u. Me long U Blei, me long U Blei halor baroh. U kyrteng jong me Trai ka ïaid lem jong. Oh, ngin ïa rwai jam, oh, to ngin ïa rwai jam. Oh, to ngin ïa bynta. Ngin wad la ki kti kyntiew kyrteng bakhuid jong u. Oh, ngin ïa rwai jam. Oh, to ngin ïa rwai jam. Oh, to ngin ïa bynta. Ngin wad la ki kti kyntiew kyrteng. Oh, ngin ïa jam. To ïaroh ïa U Trai. Oh, to ïaroh ïa U Trai. Oh, to ïaroh ïa U Trai. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh. Oh, to ïaroh ïa U Trai. Oh, to ïaroh ïa. Oh, to ïaroh ïa U Trai. Bad pynkhraw lang ïa U Trai. Oh, baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh kyrteng. Oh, ki bneng pynbna, ki bneng pynbna burom U Blei. Ka shahid bneng kane jingleh kti jong u. Ngin kyntiew lang ïa U Trai. Me long U Blei halor baroh. Halor baroh. Oh, kyrteng jong me. Kyrteng jong me Trai ka ïaid lem jong. Ngin ïa rwai jam. Oh, to ngin ïa rwai jam. Haleluia. Oh, ngin wad la ki kti. Ngin wad la ki kti kyntiew kyrteng. Oh, shisien ngin wad la. To ngin ïa rwai jam. To ngin ïa rwai jam. Oh, ngin ïa pyrta. To ngin, oh, ngin wad la ki kti. Ngin wad la ki kti kyntiew. Oh, kawei ka sur. To ïaroh ïa U Trai. To ïaroh ïa U Trai. To ïaroh ïa U Trai. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh kyrteng. To ïaroh ïa U Trai. To ïaroh ïa U Trai. To ïaroh ïa U Trai. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh kyrteng. Baroh kiba ring mynsiem. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh kyrteng. Oh, baroh kiba ring mynsiem. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh kyrteng jong u. Oh, haleluia, haleluia. Oh, ko Trai ngi pynkhraw ko Trai. Ngi rwai ïaroh ko Trai ïa me Jisu. Oh, haleluia, haleluia. Ko Trai ngin ïa ko Trai ka jingkhraw ka jong me ko Trai. Ngi khmih lynti ko Trai ngi ka jing. Oh, shiteng sngi ko Trai. Oh, ban ïohi ka jingkhraw ka jong me ko Pa. Haleluia, haleluia. Me long U Blei shisha ko Trai. Oh, me ïai long U Blei ko Trai. Uba dei ban ïoh lut ïa ka jingïaroh. Uba dei ko Trai ban ïoh lut ïa ka burom. Oh, oh. Haleluia. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin rwai biang. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne, A Trai. Ngin wah la ki kti, aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlah, me wan ban pynkhiah, me pynim ïa ngi. Me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Oi, U Trai u la long briew sha ka pyrthei. Me don hangne. U long u Immanuel. U don bad ngi. Oh, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Ngin rah la ki kti. Ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlah. Oh, me wan, me wan ban pynlah. Oh, me pynim ïa ngi. Ngin rwai biang, me don hangne. Me don hangne. Me don hangne. Ngin klet ïa lade shipor. Te ngin pynlait jingmut. Me don hangne. Oh, ban mane ïa une U Blei jong ngi. Oh, me don hangne Trai. Me don hangne. Me don hangne. Oh, me don hangne. Oh, ngin rah, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlah. Me wan ban pynkhiah. Oh, me pynim. Oh, ngin rah la ki kti. Oh, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon. Oh, me wan ban pynlah. Me wan ban pynlah. Me wan ban pynkhiah. ki kti. Ngin rat. Oh, ngi aiti lut. Oh, ngi don U Trai. Oh, ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlah. Me wan ban pynkhiah. Me pynmynmaw. Oh, to ngi shu ïaid lang man mynne ïa U Trai ïa kane ka. Oh, hallelujah. Oh, ko Trai ngi wan ban ainguh ïa ko Trai. Ngi wan ko Trai ha khmat ka jong me ko Trai. Da ka dohnud ka jingmane ko Trai. Da ka dohnud kaba ainguh ko Trai. Oh, hallelujah, hallelujah. Ai kan mih ka jingsawa na kane ka jaka. Ai kan mih ka jingmane, ka jingsawa, ka jingmane. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ko Trai ngi mane, ngi mane, ngi mane. Oh, tang ïa me ko Trai. Oh, ngi aiti lut ko Trai. Oh, ngi aiti lut ko Trai Jisu. Oh, hallelujah. Oh, ngin rah ki kti. Oh, ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Oh, ngi sngew jingdon. Oh, me wan ban pyllait. Me wan ban pyllait. Me wan ban pynkhiah. Me pynmynmaw ïa ngi. Ngin rah la ki kti. Aiti lut tang sha me. Ngi sngew jingdon jong me. Me wan ban pynlah. Oh, me pynmynmaw ïa ngi. Ki riewstad. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki wan ai ka jingai sngewbha ha U Jisu. Te ngin wan ha khmat ka jong U Trai. Te ngin don ka dohnud kaban ai ïa ka jingim ban aiti lut. Oh. Ai ko Trai ka jingim ka jong ngi ko Trai kan long ka jingmane ko Trai Jisu. Kum ka jingkñia ko Trai Jisu. Stand in awe of your presence, Lord. Stand in awe of your glory. Oh, your holiness. How majestic, Lord. Ai, te ngin ym peit sha lade hangne. Te ngin ym peit sha lade. Oh. Balei phim ïeng ha khmat ka jong U Trai? Oh, and I stand in awe. And I stand in awe. I stand in awe of you. Oh, I stand in awe. And I stand. Ai, te ngi leit lang ban burom ïa ka jingdon ka jong U Trai. And I stand in awe. jingsngewphylla. Nga sheptieng burom ïa me. O nga ïeng hangne. O nga ïeng hangne. Trai ha khmat jong me. Ha khmat jong me. Nga sheptieng burom ïa me. Ngin wan. O ka burom, ka burom jingïaroh, jingmane long sha me. Jingkyrkhu bad ka bor bakhraw, bakhraw kyrteng jong, o, jingkyntiew lang ka burom, ka burom. Jingmane, jingmane long sha me. Jingkyrkhu bad ka, o, tang sha me, sha me. O nga ïeng hangne. O nga ïeng hangne. Ha khmat jong me, ha khmat jong, o ngi sheptieng ko Trai. Nga sheptieng burom ïa me. O shong shisien ngin wan. O nga ïeng hangne. Nga ïeng hangne. Khmat jong me, ha khmat jong me. Nga sheptieng burom ïa me. O nga sheptieng burom. O nga sheptieng burom ïa me. Ai jingïa ka jingthaw kti sha U Trai. Ka jingïaroh ko Trai, ka kti sha me ko Trai. O ka burom ko Trai. O kham jam, kham jam ngin pynsawa. O haleluya, haleluya. Ka jingkyrkhu ko Trai. Ka jingstad ko Trai, ka bor ko Trai. O ki long lut baroh sha me ko Trai. Haleluya, haleluya. Ka kti lut sha me ko Trai Jisu. Ka shisha ko Trai me long U Blei ba dei hok. Jisu tang ma me u khun langbrot ko Trai uba dei shisha ko Trai. Haleluya ko Trai Jisu. Thank you Holy Spirit. Oi to ngin shuwa ngin shong. To ngin pyrta biang da ka shuwa jam. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei ar lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Oi, U Blei kyrkhu ïa phi, phi lah ban shong. Haleluya. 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 La kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingmane ka jingïaroh ha kane ka por. Ngi sngew ïa ka jingryngkat ka jong U Trai ha kane ka jaka. Te ha kane ka por ngi la poi sha kawei ka bynta kata ïa kaba ngi ïoh ban lum noh ki jingainguh. Te hashwa ba ngin lum ki jingainguh nga sngewbha ban kyrpad ki usher kin long ready. Te ba nga sngewbha ban khot ïa i Bah Dashan in wan sha khmat ban kyntang ki jingainguh bad duwai ruh mynta ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa duwai. Haleluia, Abba ko Pa, me long ma me Trai, U Trai ki trai bad U Syiem ki syiem. Ngi da sngewnguh palat ïa me Trai ha kane ka step ba me shah kein Trai ngi ba ngin don biang ha kane ka jaka kein Trai, ba ngi ïoh ban rung sha ka jingmane bad ka jingïaroh, A Blei jong nga Trai. Katno ngi sngewnguh ïa me Trai ba me ai shisha kein Trai ngi ka met kaba shait kaba khlaiñ kein Trai, ba ngi lah kein Trai ban don ha kane ka jaka kein Trai. Ngin ïoh ban pynkhraw, ngin ïoh ban mane ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba don bor tam ka jong Jisu Khrist kein Trai. Ngi da sngewnguh kein Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me kein Trai. Naduh ba ngi rung sha ka jingmane, A Blei jong nga Trai, bad ngi ïohsngew ba me pyndap kein Trai hapdeng jong ngi lang iwei pa iwei kein Trai. Da ka dohnud kaba kmen kaba shitrhem ngin ïoh ban shakri ïa me kein Trai ha kane ka sngi kaba mynta, A Blei jong nga Trai. Bless ïa u paidlang jong me kein Trai uba don ha kane ka jaka baroh, A Blei jong nga Trai. Bad kum shi mynta kein Trai ïa ki jingkyrkhu kiba me la kyrkhu kein Trai ha ki kam ki kti ki jong ki khun ki jong me kein Trai. Ngi wanrah ïa kane ka pisa kein Trai sha ka pla jingainguh, A Blei jong nga Trai, ba ngin ïoh ban pynïar ïa ka hima ka jong me, A Blei jong nga Trai. Nga da pynkyntang noh ïa ki ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong Jisu Khrist, A Blei jong nga Trai. Sha kano kano ka bynta kaban ïoh ban leit kein Trai, ka long ban pynïar ïa ka hima ka jong me, A Blei jong nga Trai, ban pynïar ïa ka hima ka gospel, ka jingpynim ka jong Jisu Khrist, A Blei jong nga Trai. Bad kumjuh ruh Trai ha kane ka por kein Trai, kyrkhu ïa ki khun ki jong me kein Trai kiban sah noh ha ka pla jingainguh kein Trai. Kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong ki kein Trai. Kyrkhu ïa ka pule ka dangle jong ki baroh kein Trai. Kyrkhu ïa ki ha ka jingkoit ka jingkhiah, A Blei jong nga Trai. Bad kum shi mynta kein Trai, shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, A Blei jong nga Trai, nga ngeit men phah ïa ka ktien kein Trai kaba don ka bor kaban breakthrough kein Trai, ïa ka jingshah teh kein Trai, ïa ka jingmlien basniew kein Trai. Wat ïa kaei kaei kaba bat ïa ka jingmut jingpyrkhat kein Trai. Ai ha kane ka step kein Trai, ka ktien ka jong me kan kdiah noh kein Trai ïa kita baroh, A Blei jong nga Trai. Pynshlei ïa la ka jong ka ktien, A Blei jong nga Trai. Rah ïa ka kham halor Trai ha kane ka step kein Trai. Bad kumjuh ïa u shakri u jong me kein Trai uban ïeng na kane ka jaka kein Trai, ban pyrta ïa ka jingkhraw ka jong me Jisu Khrist. Bad ngi ngeit kein Trai men pynshlei kein Trai. Khamtam ïa ngi lang iwei pa iwei kein Trai. Ai ngin pynthylli ïa la ka jong ka dohnud kein Trai ha kane ka por kein Trai. Ngin pynthylli kein Trai. Ngin ap na me men ïoh ban pyndap kein Trai da ka jingpyndap kaba thymmai kein Trai, ka jingpynshlei kaba thymmai hapoh jong ngi lang iwei pa iwei kein Trai. Shim ma me Trai ha kane ka por ba dang sah baroh. Ngi aiti ha ki ksangti ba don bor ki jong me. Ngi duwai naduh mynta shaduh ki bymjukut. Amen bad amen. What hope we hold in this charlotte night? A king is born in Bethlehem. Our journey long, we seek the light that leads to the hallowed manger ground. What fear we felt in this silent age, 400 years, can he be found? In milk and by a baby's cry, rejoice in the hallowed manger ground. Emmanuel, Emmanuel. Incarnate, you're here to dwell. Emmanuel, Emmanuel. Praise his name, Emmanuel. Son of God, the Son of God, he born to bleed, a crown of thorns would pierce his brow. When we beheld his offering, tonight, the King of Kings. Praise God for the hallowed major ground. Emmanuel, Emmanuel, God incarnate, here to dwell. Emmanuel, Emmanuel, praise his name. Emmanuel. Khublei shibun Bah Dashan ki jingduwai jong phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ka worship team, khublei ïalam ngi sha ka jingmane jingïaroh, U Blei un nang pynshlei ïa phi. Un nang ai bor ïa phi, phin nang lah ban ïalam ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka jingisynei ka jong U Trai. Te ha kane ka por ngi la poi shuwa ïa ka bynta kata kaba ka long kaba kham kongsan, ïa kaba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka jaka. Ngi ngeit ka ktien jong U Blei ka don ka bor ban pyllait, pynkhiah ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, bad kumjuh ruh kiba peit na ki ïing ki sem. Bad shisien pat nga ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Jisu Khrist, ba nga ai khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei baroh kiba don ha kane ka jaka bad kiba peit lyngba kane ka online service. Te ha kane ka por nga sngewbha ngi don ïa i shakri jong U Trai, ta i Bah Evans Imlieh. Nga sngewbha ban, katba ngi dang wan shane shakhmat, to ngin ai ki thap kti sha U Trai ha kane ka por, nga sngewbha ban khot ïa i shane shakhmat. Haleluya. Haleluya. To ngin pyrta da ka sur kaba kham jam, namar kane ka hall ka kham heh. Nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur kaba kmen, namar ngi don ïa u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba la siewspah ïa nga bad ïa phi. To da ka dohnud kaba kmen bad ka sur kaba kham jam, ngin pyrta haleluya san sien. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ai ka jingthap kti ïa ka jingdorkat ka jong U Trai ha kane ka jaka, kane ka sngi. Ainguh ïa U Blei ba u pynlah ïa nga bad ïa phi da ka jingai ei ka jong u. Ngi ïeng bad ngi don ha kane ka por ban mane ïa U Trai, ban shakri ïa u, bad ban ïaroh ïa u lyngba ka jingrwai, ka jingtem, ka jingput. Ngi ïoh ban shakri ïa u, ban mane ïa u lyngba ka jingai ki jong ngi. Bad ha kane ka khyllipmat ngi don ban shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi lyngba ka ktien ka jong U Blei, kaba u la sei, kaba u la rah halor la ka kyrteng baroh. Amen. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u pynlah biang ïa nga sa shisien pat da ka jingai ei ka jong u, ka jingisynei ka jong u. Ngam ïeng hangne da ka jinglah jong nga, em. Ngam ïeng da ka jingbiang jong nga, em. Nga ïeng da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Nga ïeng da ka jingai ei ka jong U Trai bad da ka jaiñkup ka hok ka jong u. Bad ha kane ka shiteng jong kane ka sngi, nga don ïa ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga. Nga kwah phin pynleh jingmut katto katne por, namar kan ym dei ka khubor kaba jrong. Nga don ïa kaba long very simple Christmas message. Nga don ïa ka khubor Christmas kaba long simple bha. Bad ba nga duwai ruh, nga ong, A Trai, ma ai ïa kane kaba long simple, ngan kren beit da ka jingngeit. Bad nga ngeit ki khun ki jong me, u paidlang u jong me un ïoh jingkyrkhu. Amen. Te ha kane ka por, shuwa ba ngan leit sha ka ktien jong U Blei, nga kwah ngin ïaleh kumne, to ngin ïa ïeng lang shipor. Nga kyrpad da kaba sngewrit ïa baroh, ngin ïa ïeng lang shipor, ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar dei ka jingpynsleh kaba thymmai jong U Mynsiem Bakhuid, dei kata kaban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. To ngin ïa khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Abba ko Pa. Nga ïeng biang da ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun u jong me, U Nongpynim u jong ngi ko Pa. Ba Trai nga ïeng da ka jingpynshlei jong me Mynsiem Bakhuid. Nga khot biang ïa ka jingpynthymmai jong ka bor jong ka jingpynshlei. Ka umphniang kaba long fresh. Ka umphniang kaba thymmai ko Trai. Kan tuid ïa ngi ko Trai kane ka hall. Kan tuid ïa ngi ba peit na ki ïing ki sem. Kan tuid sha nga uba hikai ka ktien jong me. Ngam shaniah ha ka experience jong nga. Ngam shaniah ha ka jinglah. Ngam shaniah wat ha ka jingbymlah ruh ko Trai. Nga shaniah ha ka jingpynshlei jong me. Bad nga invite biang ïa me Mynsiem Bakhuid. Ai men khie laitluid. Ai men ai kane ka ktien mynta. Kaban dei shisha ka ktien. Kaba ïadei dur ko Pa bad ka lynti Blei jong me. Bad kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa me. Kaei kane ka Christmas kaba ngi rakhe ko Trai. Kaei ka jingmut kaba shisha jong ka Christmas ko Trai. Trai nga da duwai men hikai ïa ngi. Shim lut ïa kane ka por kaba dang sah. Bad nga ngeit men ïoh ïa ka burom ko Trai. Namar ngim leh na ka bynta jong no jong no ruh. Ngi ïaseng lang na ka bynta ka burom jong me. Bad ngi da ap khmih lynti ïa ka kti Blei jong me ba kan paw. Bad ba ka burom jong me kan hiar. Ai lut ka burom sha me ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. Khublei shibun, sngewbha ban shong. Kumba nga la dep ong mynta, nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long simple ha kane ka sngi. Kine ki dei ki aïom, ki dei ki sngi ki por kiba ngi rakhe, ngi celebrate ïa ka jingwan long briew ka jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kine ki dei ki aïom ba kylleng satlak ka pyrthei. Wat ka pyrthei ruh ngan ong ïa kata ka ktien ngan buh kumta. Wat ka pyrthei ka bym pat tip, bym pat pdiang ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist ruh ki celebrate ïa kane ka aïom Christmas. Kata ka dei ba kaba pynkmen ïa ka dohnud jong ngi, namar wat ka pyrthei ruh ka bym pat tip ïa U Trai, hynrei ka tip ba u don U Jisu Khrist. Hynrei kaba sngewkmen ka dei ïa nga bad ïa phi kiba la ïoh ïa ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid, la ïoh ïa ka jingsiewspah da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ngi la shem ïa U Trai, u la shem ïa ngi, bad ngi don ïa ka daw kaba biang ban rakhe ïa ka jingwan long briew ka jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga don ïa ka ktien kaba long simple kumba nga la dep ong. Nga kwah phin thrang phin angnud ba katba nga nang kren, nga kwah ha ka dohnud jong phi duwai ha U Blei. A Trai, kren ïa nga, kren ïa nga, ai ko Trai ïa ka ktien kaba dei ïa kane ka sngi. Nga don ïa ka ktien kaba nga ai kyrteng kumne, kaba lada phi plie ïa ka Baibl jong phi, plie na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 2, ngan sa pule naduh ka dkhot kaba 25 ter ter. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 25 ter ter. Nga ai kyrteng kumne: La buh ïa U Jisu Khrist ïa kaban long ka jingkyllon bad ka jingïeng ïa kiba bun. Ngan ong biang sa shisien: La buh ïa U Khrist ïa kaban long ka jingkyllon bad ka jingïeng ïa kiba bun. Ngan pule na ka Baibl. Ka ong: Ha khmih ruh la don u briew ha Jerusalem uba kyrteng u Simeon. Te une u briew u la long uba hok bad uba riewblei, uba da ap kyrmen ïa ka jingpyntngen jong u Israel, bad U Mynsiem Bakhuid u la don ha u. La pynpaw te ha u da U Mynsiem Bakhuid ba un ym ïohi ka jingïap katba um pat ïohi ïa U Jisu Khrist U Trai. Te u la wan ha U Mynsiem sha ka templ, bad haba kita ki kmie ki kpa ki la wallam shapoh ïa U Jisu uba dang khunlung, ba kin leh na ka bynta jong u kumba shong ka rukom jong ka hukum. Bad ynda kumta u hi u la shim kynthup ïa u, bad u la kyrkhu ïa U Blei. U la ong de: Mynta A Trai men pyllait noh ïa la u shakri ha ka jingsuk, katba kum ka ktien jong me. Naba ki khmat jong nga ki la ïohi ïa ka jingpynim jong me, ïa kaba me la pynkhreh lypa ha khmat ki briew baroh, bad ka jingshai ïa kaban sa pynshai sha ki Jentil, bad ïa ka burom u Israel u paidlang jong me. Te u Joseph bad ka kmie jong u ki la ïasngew kyndit namar kita kiei kiei ruh ba la kren shaphang jong u. Bad u Simeon u la kyrkhu ïa ki ruh, bad u la ong ha ka Mary ka kmie jong u: Ha khmih, la buh ïa une ïa kaban long ka jingkyllon bad ka jingïeng ïa ki shibun ha Israel, bad ïa ka dak ruh, ïa ka ban kren pyrshah, bad shisha yn pynpei wat ïa ka mynsiem jong pha ruh da ka waitlam, ba yn pynpaw ïa ki jingmut na kiba bun ki dohnud. Nga kwah phin pynbud ïa kane da ka sur kaba kham jam. Ong ha khmih, la buh ïa une ïa ka ban long ka jingkyllon bad ka jingïeng ïa kiba bun. Kane ka dei ka message kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga. Lada phi pyrkhat ïa kata ka kyrteng, ka sngewma. Wat ma nga ruh ka jingduwai nga la thoh, la thoh, bad nga la pyndam, pyndam ha kane ka notebook. Nga ong Trai, ngan buh da kata ka kyrteng. Namar ka sngewma, lada nga shu ong ruh, ka kham sngew jylliew ruh khyndiat. Hynrei ngan ong ïa phi, ngan ym kren ïa kaba jylliew, ngan kren ïa kaba long simple. Namar U Blei haba u phah ïa U Jisu Khrist sha ka pyrthei, u don ïa ka daw. Ka daw ym dei tang ban pynim ïa ka pyrthei, ym dei tang ban ai ka bneng ïa kiba ngeit, ym dei tang ba un shu leh ïa ki kam bah bad ban pynkhiah bad ban leh ïa ki 30 jait ki kam bah. U khlem phah ïa U Jisu tang ban shu shah ïap halor ka diengphna namar ka pop jong ki briew. Kata ka dei lut. Hynrei ngan ong ïa phi, ka don ka daw kaba khraw. Kane kaba nga pule mynta, u ong ngan phah ïa U Khun bad la buh ïa U Jisu Khrist ba un long ka jingpynkyllon bad ka jingpynïeng ïa ki briew kiba bun. Bad kane ka message kaba nga kwah ba phin ïoh ka dei kumne. U Blei um kwah ba ma nga bad ma phi ngin kyllon, pynban ngin ïeng. To ngin ong lang amen. Kane ka don jingïadei bad ka end time teaching. Ngan ym kren ïa kata. Namar ka Baibl ruh ka ïathuh ba ki sngi kiba khatduh, dei ma ngi ngi im mynta, shibun bah kin kyllon noh na ka jingngeit, kin phai dien bad kin len ruh wat ïa ka jingngeit. Shibun bah kin sa kylla pjah, kin ym ïeit shuh ïa U Blei, pynban kin ïeit ïa ka malade. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. Shibun bah kan sa man khriat wat ka jingïeit para bangeit, para lok, para briew ruh. Kata ka dei ka ktien jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi ïoh ïa kane ka message mynta ka sngi, ngin ym kyllon noh, pynban ngin ïeng. Ngin ïeng ïa ka jingjop, ngin ïeng ïa ka jingïeit ïa U Blei, ngin ïeng ïa ka jingshakri da ka jingngeit kaba skhem. Ba lada ngi don ha kano kano ka khep ruh, ngin ïeit ïa U Trai. Ngin ym kyllon noh, pynban ngin ïeng. Kaba nga sngewma ka dei kane kawei, ba ki don ki briew ki bym treh ïa U Jisu Khrist. Don ki briew ki bym treh pdiang ïa U Trai. U la wan naduh na bneng ban pynïadei dur bad ngi ki briew, ban ïap na ka bynta jong ngi, bad ban im ruh na ka bynta jong ngi. U mihpat ruh na ka bynta jong ngi. U jop ïa ka jingtep na ka bynta jong ngi, bad un sa wan shaw ha kawei ka sngi ïa ki bangeit baroh. Hynrei don napdeng ki briew ha ka pyrthei ki khlem treh satia ban pdiang ïa U Jisu. Bad kata ka dei ka daw jong ka jingkyllon ïa ki. Lada don napdeng jong phi kiba sngap na ïing ne na kano kano ka jaka kaba phi don lyngba ka media, lada phim pat pdiang ïa U Trai Jisu, nga kwah ba phin pdiang noh ïa U Trai. Namar ka jingbym pdiang jong phi ïa U Jisu Khrist kan dei ka daw jong ka jingkyllon ïa ka jingim jong phi. Hynrei lada phi pdiang ïa U Trai, lada phi ïaid makna ka jingeh, tang kane kawei nga tip, ba phin ym kyllon da lei lei ruh, phin ïeng ban shakri ïa U Trai. Bad ka mynsiem, ka jingim mynsiem, ka jinglong mynsiem, ka spiritual life kan ïeng. Te ngan ym kren ïa ka end time, namar ka don jingïadei bad kata ruh. Ngan ym kren wat ïa kane ka jingcompromise jong ngi ruh teng teng. Kane ruh ka ktik bha ka dohnud jong nga. Nga shait kham kren ïa ki khynnah samla ïa kane. Ba teng teng ngi lehraiñ ban don jingïadei bad ka kyrteng ka jong U Trai. Lada ngi don bad ka pyrthei, ka jaka pule, ka jaka trei, sha ïew sha hat, sha ka jaka kaba don bad ki bym pat ngeit, ngi dang don ka jinglehraiñ katto katne. Naba ngi don jingïadei bad ka kyrteng jong U Trai. Teng teng ngi kum compromise, teng teng ngi kum snoh bad kane ka pyrthei. Ngan ong ïa phi, kata ruh U Blei un ym shah. Lada ka long kumta ngi don sha katei ka liang kaba ngi don sha ka jingkyllon. Namar U Blei u ong, la buh ïa U Jisu Khrist ba un long ka jingkyllon ïa kiba bun, hynrei un long ruh ka jingpynïeng ïa kiba bun kiba ngeit. Nga kwah ba ma ngi hangne baroh, namar kham bun na pdeng jong ngi ngi la pdiang ïa U Trai, nga kwah ba ngin ym lehraiñ ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist. Bad ngan ong ïa phi kane kawei, ïa kata ruh ngan ym ïakren. Ngan kren da kawei pat ka message kaba long simple. Trai, kiei kita ki jingshisha kiba ngi hap ban ïaid ha kane ka jingim Khristan, ba ngin ym poi sha ka jingkyllon, hynrei ba ngin poi sha ka jingjop. Ba kawei ka sngi un da wan shaw ïa ngi, ngin leit da ka jingkmen. Hallelujah. Don katto katne tylli ki jingshisha ha ka Baibl lyngba kane ka khubor Christmas kaba ngan pyni ïa phi. Don na pdeng jong phi phi la nang ïa kane, ainguh ïa U Blei. Don na pdeng jong phi phi khlem pat nang ban ïaid ïa kane, ïoh ïa kane ka message. Ngan ong ïa phi, don da kawei ka lynti, ba kata ka dei ka ktien jong U Blei. Ym don lad da kawei pat, dei tang da ka ktien jong U Blei. Ngan pyni ïa phi ïa kane ka message. Namar ngan shu ong beit ïa kane ka ktien kaba nga la sdang ban nud ban ong ha ki pulpit kiba nga leit kren kylleng. Mynshuwa ngam da kham nud, nga ju duwai ban pan permission wat ïa ki kyntien kiba ngan buh, ïa ki topic kiba ngan kren. Nga duwai, nga pan jingbit na U Blei ïa kaei kaba nga dei ban kren. Ngan ym kren palat ïa kaba shabar na ka jinglah jong nga. Ngan ym kren palat shabar na ka jingai ei. Khamtam don na pdeng jong phi ki kmie ki kpa jong nga. Nga burom ïa phi, ngam kren stad ïa phi kiba la san, kiba la ïaid shibun ka kyrta. Nga burom ïa phi. Nga dei tang u khynnah samla. Ngan shu kren beit ïa ka ktien jong U Blei. Ngan ym sneng ïa phi, hynrei ki paralok samla, ngan kren kham eh. Ïa ki kmie ki kpa, nga shu kyntu katkum ka ktien jong U Blei. Ka jingim Khristan ka eh. Bad phi ïohi lut ïa kata baroh, ba kat shaba phai ka jingïaleh suda. Bad ngan shu ïathuh lypa ïa kane, namar ka ong ka Baibl ba nangne shakhmat lei kan nang dum nang dum ka pyrthei. Nangne shakhmat kan nang eh nang eh. Nangne shakhmat phin ïohi ïa kaei kaei kaba phim pat ju ïohi ka jingeh ha kine ki sngi bad ki snem kiba la leit. Ka jingim Khristan ka eh. Nga sngewtynnat ïa uwei u briew jong U Blei ba u ong kumne: Ka jingim Khristan ka dei bym lah ban im dano dano ruh. Ym don u briew uwei ruh ha ka pyrthei uba lah ban ïaid ban jop ha ka jingim Khristan. Dei tang uwei, ba dei tang U Jisu Khrist. Hynrei ainguh pat ïa ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u ong, wat nym khuslai, wat sheptieng, nga la jop ïa ka pyrthei, phi ruh phin jop. Hallelujah. Ka pyrthei kan nang eh bad shibun bah kin kyllon. Ka jingkren jong kane ka message ka dei kaba U Blei u kren kaba long so personal ïa nga. Phi tip ne em, haba nga kren ïa kane, nga kren naduh ka dohnud baroh. Nga kren ïa lade, nga kren ïa ka family la jong, nga kren lang ïa phi baroh. Ba lada phi ïoh ïa kane, ngin ym kyllon da lei lei ruh. Kane ka dei kaba ngan ong kumno, kaba khih hangne hapoh, kaba khlang kane ka ding. Ngam lah shah, phi tip ne em? Ka don ka jingshitrhem, nga ngeit ka dei na U Blei. Ngam lah shah ban ïohi ba ki Khristan ki im da ka jingim kaba kynja pyrthei. Nga shait ong ïa ki khun samla, paralok jong nga, lada ka pyrthei ka im pyrthei, ngam lyngngoh ïa kata, ngam lyngngoh da lei lei ruh. Hynrei lada ki khun jong U Blei ki im ïa ka jingim kaba kynja pyrthei, dei kata kaba pynbitar. Lada ngim husiar, ngin kyllon da shisha. Lada ngim phikir da ka jingim, ngin hap da shisha. Ka long serious kane. Nai pynkhraw palat ïa ka jingai ei la kumba ngim donkam shuh ban ïaid ha ka lynti jong ka jingkhuid jong U Blei. Ka jingai ei ka khraw da shisha. Ngam pynhiar dor ïa ka jingai ei kaba kat ka jingai ei. Ka jingai ei kam pynleh pop ïa ngi. Ka jingai ei kam ïarap ïa ngi ba ngin ïaleh pop bad ka pyrthei. Ka jingai ei ka ïarap ïa ngi ba ngin ïaid ha ka lynti kaba khuid jong U Blei. Ba kynja pyrthei kam bit ban snoh ha nga bad ha phi. Ka long serious kane. Ka long very serious. Ngan pyni noh ïa ki mat lane ki points kiba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ba nga pule ïa ka ktien jong U Blei ban pynkhreh ïa kane ka message mynta ka sngi. Plie bad nga na kajuh ïa ka gospel ka jong u Lukas. Lada nga pule, lada nga peit na kane ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26 ter ter. Ngan pyni shuwa ïa ka point kaba nyngkong. Lada phi rah ïa ki notebook ruh long ban thoh, namar ka long ha ka rukom jong ka jinghikai ruh. Kaei tharai kaba ngi hap ban leh ba ngin ym hap noh bad ba ngin ym kyllon noh na ka jingngeit, pynban ngin ïeng ha ka jingngeit. Ngan pule na ka Baibl, kane ka dei ka point kaba nyngkong. Lukas ba nyngkong 26. Ka Baibl ka ong, te ha u bnai uba hynriew la phah ïa uta u angel Gabriel na U Blei sha ka shnong ka Galilea kaba kyrteng Nasaret, sha ka theisotti kaba la ïateh ktien bad u briew ba kyrteng Joseph, na ka ïing jong u David. Ka kyrteng jong kata ka theisotti ka long ka Mary. Uta u angel te haba u la leit shapoh sha ka, u la ong, khublei pha kaba la ïoh ïa ka jingai ei kaba khraw, U Trai u don lem bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei. Kata ka la sngew khuslai eh na ka jingong jong u. Ka khuslai, nga kwah phin buh ïa kata ka kyntien. Kata ka la sngew khuslai eh na ka jingong jong u, bad ka la puson. Ka jingpuson ruh ka don, ka jingkhuslai ruh ka don hangne. Bad ka la puson na lade, hato kaba kumno ka lah ban long kane ka jingai khublei? Uta u angel u la ong te ha ka, wat sheptieng ko Mary, naba pha la shem ïa ka jingai ei bad U Blei. Te khmih, phan sa pun khun ha ka kpoh, bad phan sa kha ïa u khun, bad phan khot ïa ka kyrteng jong u Jisu. Une un long uba khraw, bad yn khot ïa u uba khlieh tam eh. U Trai uba U Blei un ai ha u ïa ka khet jong u David u kpa jong u, bad un synshar halor ka ïing u Jakob ha la ka rta, bad ka hima jong u ruh kaban ym kut shuh. Nga kwah phin peit sha nga khyndiat. Ka point kaba nyngkong ka dei kane. Ba lada phi la shem ïa U Trai Jisu Khrist, lada phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi la don ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, phi la ïoh ïa ka jingpynbaptis ka jong U Mynsiem Bakhuid, phi don ruh wat ïa ka ktien jong U Blei, phi ïohsngew na ka por sha ka por na ki briew jong U Blei haba ki pyrta ki hikai ïa ka gospel, ka ktien jong U Blei. Lehse wat ma phi shimet ruh phi nang ban pule, phi sngewthuh, bad U Blei u pynshai shibun wat ïa ka jingim jong phi shimet. Hynrei nga kwah phin nang ïa kane. Nga kwah phin peit sha nga khyndiat. Nga ïohi ïa ka jingpule Baibl jong nga ba ka Mary, ka Baibl ka ong, ka la khuslai bad ka la puson haduh ba une u angel u hap ban ong, wat sheptieng. Namar u angel u ïohi ba ka Mary ka sheptieng. Ong bad nga, ka sheptieng. Balei nga kwah pynbud ïa kata ka ktien? Namar kham bun na ngi, ngi don ïa kata kajuh ka lynti. Ngi sheptieng ïa ka jingim. Ngi don ruh ïa ka jingkhuslai haba ngi peit shibun ïa ka jingïadei bad ka jingim jong ngi. Nga ïohi ba kane ka Mary ka don jingïadei kaba jan bad utei u Sekariah. Ngan ym da pule namar kan sa slem. Kajuh ka lynnong kham shakhmat. Une u Sekariah u dei u kpa jong u Ïoannis Nongpynbaptis. U dei u tnga jong ka Elizabeth, ka kmie jong u Ïoannis Nongpynbaptis. Nga pule lang ïa kane ka lynnong baroh kawei. Nga ïohi ka don ka jingïadei kaba jan bha hapdeng u Sekariah, hapdeng ka Mary, wat hapdeng jong nga bad jong phi ruh. Nga kwah phin shah shkor ïa kane ka point kaba nyngkong. Ka point kaba nyngkong ka dei kane. Wat nym leit da ka jingmut jingpyrkhat jong phi haba phi shakri Blei, ïaid beit da ka ktien jong U Blei. Lada phi shu rung lang ha kane ka story, ka Mary ka pyrkhat, kata ka jingpyrkhat jong ka ka ong, kumno ka lah ban long ko angel jong U Trai? Ngan pun khun, ngan kha khun, ka bym lah long kata. Nga dei kaba sotti, ngam pat ithuh wat tang ïa u briew, ka bym lah long ba ngan pun khun. Namar nga dei kaba sotti. Wat u Sekariah ruh, ha ka por ba u wan u angel u ong, me bad ka tnga jong me men sa ïoh khun. Wat lada me la ïa tymmen baroh shi tnga ruh, hynrei U Blei un sa ai khun, un kyrteng u Ïoannis, bad une un dei uba khraw. Wat u Sekariah ruh, ynda pule ïa ka Baibl, ngan ym da pule shuh, u ong kumno ka lah ban jia kata. Ka lok jong nga ka la noh ka karta, ka la tymmen, la kut ka por ba ngan kha khun. Ym lah shuh, angel, ym lah shuh. Wat ka Mary ruh ka ong, kumno kan jia, bad ka puson ha lade, kaba ym lah long. Ong nga kwah phin ïoh ïa kane. Nga kwah phin ïoh ïa kane. U angel na bneng, uba wan beit direct na U Blei. Haba u kren, um kren ïa kawei pat, u kren beit ïa ka sur jong U Blei. Bad u ong kumne, Mary, wat sheptieng. Hallelujah. Nga kwah phin ïoh ïa kane kawei. Une u snem un sa kut mynta, sa tang katto katne sngi. Ngin sa jam sha utei u snem uba thymmai, 2024, sa tang katto katne sngi. Nga kwah phin ïaid da kine ki nongrim jong kane ka khubor Christmas. Ba lada ka dei ba ngin ym kyllon, bad ba ngin jam shaphrang ha ka jingngeit, bad ba ngin da ïeng na ka bynta U Trai, ba ngin sakhi U Trai, ba ngin represent bha ïa ka hima jong U Blei. Lada ka dei ba ngin ïaid kumta shakhmat ha une u snem uba thymmai, ïoh ïa kane. Nai leh kumba leh u Sekariah. Namar ka Baibl ka ong u Sekariah, hadien ba u ïohsngew ïa kata ka ktien kaba wan na U Blei ba un sa ïoh khun, u ong kam lah long kata. Bad phin da pule na ka dkhot kaba 20, ngan ym da pule shuh ka lynnong kaba nyngkong. Phi tip ka ong kumno? U Blei u ong, namar ba mem ngeit, yn set noh ïa ka shyntur jong me. Ka mih problem. Katba nga sngewtynnat ïa ka Mary. Ka Mary pat, wat lada kam sngewthuh sngewthaw ruh, hynrei ka ong, ka ktien jong me kan ym long khlem ka bor. Bad ka ong, ngan ngeit beit, wat lada nga dei tang ka shakri kaba rit ruh, ïa ka ktien jong me. Nga kwah ba phin relate bad kane ka message. Don na pdeng jong nga bad jong phi, ngim sngewthuh sngewthaw, ka bym lah long. Ong bad nga, ka bym lah long. Nga pyrkhat ka long very personal kane ka message ka jingim jong nga. Kam lah long, ki don ki jingjia ka jingim jong phi. Kaba phi ruh phi lyngngoh, lehse phi artatien, ka don ka kynja doubt, phi long reluctant, phi don kane ka jingartatien. Ba tip, tharai un leh U Blei kumba u kular. Don na pdeng jong phi, phi don ka jingpang kaba ym pyllait shuh ïa ka met jong phi. Don na pdeng jong phi, phi don ka addiction kaba khlem kynriah, phi la leh pyrshang lut da ki lad baroh. Don na pdeng jong phi, phi don ïa ka ram ka shah kaba khlem ailad ïa phi ba phin ïoh thiah suk. Don na pdeng jong phi ka paid ka ïing ka sem, ki khun ki kynriang, don ki kmie ki kpa kiba ïaid la ka jong. Don ka por kaba nga bad ma phi teng teng ngi don ha kane kaba ngi long doubtful. Ngi artatien bad ngi syier, ka don ka jingsheptieng. Ngan kren ïa kata. Phi tip ne em? Nga ruh nga ïaid, ngan ïathuh khyndiat ïa kata. Kham bun na pdeng jong phi ngi la ithuh, ngi la long shi ïing. Te ngan ïathuh ïa ka dohnud. Nga pyrkhat wat la ka jong ka jingim ruh. Bun na pdeng jong phi phi tip ïa kane. Nga dang shu dep ïathoh mynta u snem, u bnai January, la dap shi snem artat mynta. Bad katkum ka jingkheiñ ka jong ki doktor ïa i lok jong nga ki ong ba in sa kha ha u bnai Feb next year. Wat la ka dei ka jingkmen ïa ka ïing jong ngi, ka dei ka jingkmen kata. Ngi ainguh ïa U Blei. Hynrei ïa ka jingim jong nga shimet hi, ym don ba ïohi, nga don hi ka jingsyier bad ka jingsheptieng. Wat la ka dei ka jingkmen, nga pyrkhat, nga duwai, Lord, do I have what it takes to be a father? Trai, nga don ne em ïa ka jinglah kaba lada me kyrkhu da ki khun, nga lah ne em ban long uta u kpa uba dei shisha katkum ka ktien jong me? Namar nga kynmaw ïa u Manoah lada ngam bakla, ba u kylli na u angel jong U Trai ïa u khun jong u, ba u ong, ngan leh kumno ïa une uba don ha ka kpoh jong ka kmie? Bad nga pyrkhat ïa kato, nga ong, Trai, ngan leh kumno? Lah tharai. Nga ïma ïa ka pyrthei. Ynda ïasyllok lei ki khynnah kiba long ha ka teenage, nga ïma, nga shu kum pyrkhat ruh, wat ïa la jong i khun lada U Blei un sa kyrkhu lashai lashisngi. Ngam ju kham pyrkhat ïa ki khun, hynrei mynta nga la sdang ban pyrkhat. Ba ka shait pynsyier ïa ka jingim jong nga. Nga long doubtful teng teng. Trai, lah tharai ban im ha kane ka pyrthei kaba kum kane, ban raise up ïa kine ki longdien jong ngi. Ngan ïathuh ruh ïa phi ïa kawei. Nga shait pyrkhat ruh wat ïa kane ka jingshakri Blei, ïa ka calling hok. Don ka por nga artatien wat ïa ka calling kaba U Blei u don ïa ka jingim jong nga. Nga shait kum pyrkhat, ka dei shisha me khot ïa nga? Me khot shisha Trai? Don ka por ngam ïohthiah mynmiet, ym don ba ïohi, nga ïam namar nga artatien, hato me khot shisha? Khamtam da ïakynduh jingeh hapoh jong ka jingshakri. Me khot shisha Trai? Ka don ka jinglong doubt, ka don ka jingartatien, ka don ka jingïaleh. Kine ki dei ki practical question lada nga buh. Ki dei ki jingkylli kiba long practical haduh katta katta. Don na pdeng jong phi, Trai, me mut shisha ban pynkhiah ïa nga? Me da mut shisha ban pyllait ïa nga? Me da mut shisha ban pynim ïa kito ki bahaïing jong nga kiba nga ïam man la ka sngi? Don na pdeng jong phi, phi sahnud ïa ki bahaïing. Don na pdeng jong phi ki kmie ki kpa kim pat pdiang ïa U Trai. Don na pdeng jong phi ki khun ki dang ïaid sha jngai na U Trai. Trai, me mut shisha? Me mut shisha ban pynim ïa ki? Ka don ka jingkylli kaba eh. Men pynpoi shano Trai, Trai nangne shakhmat? Nga shait tieng wat ïa kata ruh. Don lei kiba ai jingmut ïa nga, ki paralok kiba kham hajan. Ki ong resign noh ïa ka kam sorkar jong phi. Resign noh, U Blei u pyndonkam ïa phi. U Blei u pyndonkam radbah ïa phi. But resign noh. Nga shait kum pyrkhat wat ïa kata ka ktien ruh. Nga ong ka long very personal. Nga shait tieng wat ïa kata ruh. Ka Mary ka sheptieng. Wat u Zechariah ruh u sheptieng. Ka don kane ka jinglong doubt. Ngi long doubtful. Ka don kane kaba ngi long artatien. Kine ki dei ki jingkylli kiba eh. Trai, me mut ban leh kumno Trai? Me mut ban pyllait ïa nga na kane ka ram ka shah? Ne ngan sa ïap jyllop ha kane? Ki don kine ki jingkylli kiba eh ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ai ba kane ka khubor Christmas, bad shuwa ba ngin rung sha une u snem uba thymmai, ngin ym leit da kita ki jingmut jong ngi baroh, ngin leit da ka ktien jong U Blei. Namar U Blei u ong ha ka Mary ba lada ym lah bad pha, lada ym lah bad ki briew, bad nga ka long kaba lah. Ai ba nga bad ma phi ngin ym leit da kane ka jingmut, kane ka jingmut briew kaba long, tip ngam tip, A Trai, tip kan poi shano. Wat leh kumta, peit ngan pyni ïa phi. Baroh arngut ki artatien, tang ba ka don la la ka jong ka respond. Zechariah ruh artatien, mih problem. Ka Mary ka artatien, tang ba ka khlem mih problem. Ai ngin ïaid da ka lynti jong ka Mary. Ka Baibl ka ong u Zechariah, hadien ba u artatien, u wan u angel, u ong ngan set noh ïa ka shyntur jong me, men ym lait kren. Ka daw ka dei ba me khlem lah ban ngeit ïa ka ktien jong U Blei, pynban me ngeit ïa kato ka jingong jong me ba kane te kam lah shuh ban long. Katba ka Mary pat ka ong, wat lada nga sngew kaba ka bym lah long, hynrei ka ktien jong me ka don ïa ka bor ban pynlong. Bad ka ong ngan ngeit beit. Haleluya. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. Lada phi ïashem ïa ka jingïashem ïa ka jingim, nga kwah phin nang ïa kane kawei. Rung pynkut ïa une u snem ba mynta, jam shaphrang sha utei uba thymmai. Ong nangne shakhmat lei kan sa nang eh, tangba ngan ym leit da kane ka jingbymlah pyrkhat jong nga. Ngan leit beit da ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei. Kata ka dei ka point kaba nyngkong, ngan ym shong slem mynta. Ngan poi noh sha ka point kaba ar. Bad ka Baibl nga kwah phin plie na kajuh hi, ka Gospel ka jong u Lukas hi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8 ter ter. Kane ka dei ka point kaba ar, nga ong ngan ym kren jrong. Ka Baibl ka ong, la don de ha kata ka ri ki nongap langbrot kiba sah sha lum, bad kiba ïa ap miet ïa ka kynhun langbrot jong ki. Ha khmih ruh u angel jong U Trai u la wan shisyndon ha ki, bad ka burom U Trai ka la tyngshaiñ baroh sawdong ïa ki. Te ki la sheptieng shikatdei eh. Hynrei uta u angel u la ong ha ki, wat sheptieng, naba ha khmih, ong bad nga da ka sur kaba jam, ong wat sheptieng. Da kaba kham jam, ong naba ha khmih. To ngan pule ka Baibl. U ong wat sheptieng, naba ha khmih, nga wallam ïa phi ka khubor babha, ka jingkmen kaba khraw kaban long ha ki briew baroh. Naba ha kane ka sngi la kha ïa phi ha ka shnong jong u Dabid u nongpynim, uba long U Khrist U Trai. Ngan pule ka dkhot ba 12, ka ong te kane ka long ka dak ïa phi, ngan sa kren ïa kata, kata ka kham eh khyndiat. U ong kane kan long ka dak ïa phi. Phin shem ïa u khunlung ba la sop da ki jaiñ sop, u da thiah ka shyngod. Ngan pule shuh, ka ong bad kyndit kyndit la don lem bad uta u angel bun bah ki paidbah jong ka bneng, ki da ïaroh ïa U Blei, ki da ong ruh, ka burom ha U Blei ïa kiba jrong tam eh, bad ka pyrthei ka jingsuk hapdeng ki briew ha kiba u sngewbha eh. Nga kwah phin peit sha nga. Don sa kane kawei pat ka kynhun. Nga kren mynne shaphang ka Mary bad u Sekhariah. Mynta ngan kren ïa ki nongap langbrot. Ngan sa pyni ïa phi, kine kim dei tang kito ki nongap langbrot kiba ngi mut ba ki dei ki nongap langbrot. Ngan sa pyni ïa phi kata. Kine ruh ki sheptieng. Ha ka por ba wan mih u angel ha u Sekhariah, u sheptieng. Wan mih ha ka Mary, ka sheptieng. Wan mih ha ki nongap langbrot ruh, ki sheptieng. Phi tip balei? Namar u briew baroh hi uba dang dei u briew, u dang don beit ïa ka jingsheptieng. Te nai kop mynta, wat ma nga ruh ngam kop nangne ban ong ba ngam sheptieng. Nga dang sheptieng hi. Phi ruh don kaei ruh kaei kaba dang pynkhynñiuh ïa ka jingim jong phi. Don hapdeng jong phi ka pynkhynñiuh wat tang ka khubor jong ka jingpang kaba ngi ïohi mynta. Don ki paralok jong nga ki tieng ïa kane. Ki pule ha kine ki taïew, ki ong ba la jur biang kato ka jingpang Covid, ka lah ban sar biang. Wat ha ka ri jong ngi ka la dep jur mynta. Ki tieng ïa kata. Wat nga ruh ngan da pyrkhat slem, nga tieng hi. Don ba tieng ïa ka jingïap, don ba tieng ïa kawei pat ka jingsheptieng, ngan ym da jer hangne. Ka jingsheptieng ka long natural. Baroh hi ka first response jong u briew ka dei beit ka jingsheptieng. Wat ynda khynñiuh jumai ruh, kaba nyngkong hi ngi sheptieng. Ngin sa kynmaw ïa U Blei hadien. Don paralok jong nga uba kham leh shitrhem. U dmok ïa u jumai, wat lada ngam ong ka dei kaba dei ne ka dei ka bym dei, ngam tip ïa kata. Tangba nga i ka jingdmok, ym dei ba u dmok da ka jingngeit, u dmok tieng. Ka jingsheptieng ka don, ngam pynrem, nga ruh nga tieng. Ki don kiei kiei kiba pyntieng. Hynrei kaba nga sngewtynnat lyngba kane ka khubor ka dei kane. U angel u ïohi ba ki sheptieng, u ong kumne: Nongap langbrot, wat sheptieng. Hynrei ha khmih. Phin da pule da ka Bible English bad kaba kham tynrai shuh shuh. Ka sngewtynnat kane ka ktien ha khmih. Da ka Bible phareng ka ong, behold. Phin da pule da kaba kham tynrai shuh shuh ka jingmut, ka ong, look intensely. Nga la peit na ka Bible dictionary. Look intensely kaba mut da khmih ïa kane kaba nga kren. Haba nga ong khmih ruh, ka mut da khmih da ka jingpynleh jingmut kaba phim ailad ïa kawei pat ba ka interrupt ïa phi. Bad u ong, nga tip phi sheptieng, hynrei nga kwah phin leh ïa kane kawei. Khmih ïa kaei? Ïa ka khubor kaba bha. Kaei kata ka khubor? U Jisu Khrist u la wan bad u la kit lut ïa ka jingsheptieng jong ngi baroh. Haleluya. La wan long briew u Khun jong U Blei. U Khun Blei. U la im, u la ïap, u shah ïap, pynmih ïa ka snam Blei nalor ka diengphna, kaba don ïa ka bor ban pynkhynñiuh ïa ki ksuid jong ka dujok. Bad u da kit shisha ïa ka jingkhuslai bad ïa ka jingsngewsih baroh. Bad hangne ka ong, wat sheptieng. Lada nga buh ïa kata ka ktien de ka sngewsuk. Peit ïa nga. Lada nga ong ïa phi wat sheptieng, sngewsuk bha. Lada phi ong ïa nga ruh wat sheptieng, ha ka por hi kaba nga ïakynduh ïa ka jingsheptieng, te nga sheptieng. Sngewsuk bha. Hynrei ngan ong ïa phi tang kawei, ba lada phi sheptieng kano kano ruh, nang ban khmih sha U Jisu Khrist. Peit beit sha une U Trai uba wanrah ïa ka khubor babha. Bad ka khubor babha ka dei ba u la wan ban jop. Haleluya. Peit sha U Trai, ngan ong ïa phi leh kumne. Shu self introspect khyndiat, ngan kren ïa kata. Une u snem u la kut, peit bha naduh u January mynta u snem, ngi la rung mynta sha u December, la kut artat. Phi shakri haduh katno ïa U Blei? Kaei kaba U Blei u la ïalam ïa phi shano, phi la rung shano, phi hap hangno, phi jop hangno. Nga kwah phin don ïa ka self introspection. Ïit bha ïa lade. Phi la shakri katno ïa U Blei? Phi la rung ïa ka jingsheptieng kaba katno? Phi la rung ruh ïa ka jingbym sheptieng katno? Nga kwah phin ïit ïa kata. Phi tip balei? Namar kane kawei. Katba phi nang sheptieng, kata phi nang hap ban khmih sha U Jisu Khrist. Katba nang wan ka jingpynkhynñiuh ïa ka jingim jong phi, kata ngin nang hap ban khmih sha U Trai. Lada une u snem ngi la shakri ïa U Trai, ai ba une u snem uba thymmai ngin shakri arshah. Haleluya. Lada phi la duwai bha, phin duwai arshah mynta. Lada phi la minot ïa ka Baibl, nga kwah phin minot arshah laishah. Lada phi la rung ïa ka jingeh, phi la jop, U Blei lada u pynrung biang ïa ka jingeh, nga kwah phin ym sheptieng, pynban khmih. Look intensely. Da peit da ka dohnud kaba shitrhem, ban ym ailad ïa kawei pat ka jingpyrkhat. Hynrei ngin khmih sha U Trai. Katba ngi nang sheptieng, kata ngin nang hap ban khmih ïa U Trai. Amen. To ngin ong lang amen. Ngan ïaid sha kane kawei ka point. Sa tang kawei, lehse. Bad nga kwah phin ïoh ruh khyndiat ïa kane, ngan shu add ïa kane khyndiat. Ngan ym da kren ïa kane, ngan shu add. Kan long tang kum ka kynja Bible knowledge ïano re ïano kiba long interested shaphang ka Bible. Ngan da pule ïa kane ka dkhot kaba 12 ka ong, kane te ka long ka dak ïa phi, phin shem ïa u khunlung ba la sop da ka jaiñsop, u da thiah ha ka shyngngoi. Peit sha nga, kane ka dei kaba rieh. Nga la ong mynne ba kine ki nongap langbrot kim dei tang kito ki nongap langbrot. Ïoh phi mut ki dei kito kiba ngi shu ïohi, ngi shu mutdur ba kine ki dei kiba shu ap langbrot bad kiba shu pynbam phlang ïa kito ki langbrot bad kiba shu pynthiah, pynrung sha ka sem, pynmih na ka sem. Kim dei tang kumta. Nga la wad ïa ki Bible scholars kiba bun kiba kren ïa kane. Phi tip ne em, kine ki nongap langbrot ym dei tang kiba shu ap langbrot. Kine ki dei kiba ri, kiba da sumar, kiba da phikir, ym dei ki langbrot pynban ïa ki khun langbrot kiba dang shu kha. Une u angel u ong ïa kine ki nongap langbrot, u ong, phin da leit peit ïa une u khun jong U Blei uba don hangtei hapoh ka shyngngoi ha Bethlehem. Phin da leit peit, phin ïohi ïa kane kawei ka dak ba la sop da ki jaiñsop, thiah ha ka shyngngoi. Phin da pyrkhat ïa kata, kam da sngew long kyrpang kata ka dak. Namar mano bym sop ïa i khyllung? Lada dang shu kha, i khyllung da hap sop ïa da ka jaiñ. Te U Jisu u la sop da ka jaiñ. Bad u ong kane ka dei ka dak. Balei u leit ong ka dei ka dak haba ka long simple da kane? Ka dei ïa baroh. U ong la thiah ha shyngngoi, kata ka kham pher khyndiat na ka jingkha ïa ki khun briew ha ka pyrthei. Phi tip balei u ong kane ka dei ka dak? Namar kine ki nongap langbrot ki dei kiba ri ïa kito ki langbrot kiba sa tang ban kha noh bad ban mih khun langbrot. Phi tip balei buh ha ka shyngngoi ïa U Jisu? Namar ynda kha ïa kito ki khun langbrot, kine ki nongap langbrot ki shim ki sop da ka jaiñ. Da sop da ka jaiñ, ki pynthiah ha ka shyngngoi. Phi tip balei? Ym dei ne na ka daw bym don shuh ka jaka rieh lane ka jaka thiah ïa U Jisu ba la pynthiah shatei sha shyngngoi. Don ba ong la full pack ka shnong Bethlehem. La poi lut baroh shato namar ki shim census ha kato ka por. Bym don jaka shuh. Ym dei tang kata ka daw. U Blei u kwah ban pyni ba ïa U Jisu Khrist naduh ba dang kha ka don ka dak kaba na bneng. Bad kane ka dak sngewthuh kine ki nongap langbrot. Ma nga bad ma phi teng teng ngim sngewthuh ïa kane. Hynrei kine ki long very clear. Mar shen ong leit shatei sha Bethlehem. Ki long very clear ba kane ka dak ka dei ba la sop ïa U Jisu. Kine ki sngewthuh, phi tip balei sop ïa i khun langbrot? Namar ba lada i la sdang ban ïaid, ïoh i kum synrud sha ka maw ka dieng, ïoh don jingmong. Namar kine ki khun langbrot ba la peit da kine ki nongap langbrot, ki da phikir bha. Namar ïa kito ki khun langbrot hap ban da ri bha. Namar ha kawei ka sngi yn sa pynïap ïa ki ba kin long ka jingkñia ïa ka pop jong ki khun Israel. Don na pdeng jong phi, phi la ïoh lypa ïa kane? Kine ki nongap langbrot ki da phikir, ki da sop, ki da peit ban ym synrud shane shatai. Bad ki da peit bha ban ym kdiah ka kjat. Namar uba bit ban ai ïa ka jingkñia dei uba tlem bad uba lui lui, u bym don jingthohbriah, no spot, no blemish, u dei uba plung. Kine ki ong, pleng, kha ïa u Khun jong U Blei. Buh ha ka jingoit, ka long thik kumba leh ma ngi hi. Ynda kha ïa i khun langbrot, i ban sa ai jingkñia ha kawei ka por. Ïa, pleng, ïa u Jisu ruh la buh ha ka jingoit, phi tip balei? Namar u dei u khun langbrot jong U Blei. Ïoannis Nongpynbaptis, mar shen i ïa u Jisu ha ka wah Jordan, u ong beit, u khlem ong ha khmih u Jisu Khrist, ha khmih u Messiah, ha khmih u nongpynkhiah, u nongleh kam bah, u khlem ong kumta. U ong, "Behold, the Lamb of God, who takes away the sin of the world." Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, uba shim noh bad uban kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Bad ka Baibl ka ong kine ki nongap langbrot ki la ïathuh kylleng ba kato kaba ngi ju ïaleh baroh shi katta, kaba ngi ïasop ine i khun langbrot ba in mynsaw ban ai jingkñia, mynta ym donkam shuh, namar la kha ïa u Khun jong U Blei, uba long u khun langbrot. Hallelujah. Ba u Jisu u dei ka dak kaba khraw. Ngan kren tang katta ïa kane. Ngan pyni ïa phi khyndiat shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren. Plie bad nga na ka Gospel ka jong u Mathaios. Ynda plie na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 2. Ngan pynkut da kane. Ngan ym pule jrong namar ka jrong. Ngan shu pule tang naduh ka dkhot kaba 11. Kine ki dei ki riewstad na ri mihngi. Ka ong, haba ki la wan ruh ha ka ïing. Ong bad nga, ha ka ïing. Namar ka dei ka ïing, kam dei shuh ka shingoit. Haba ki la wan ruh ha ka ïing, ki la ïohi uta u khunlung lem bad ka Mary ka kmie jong u. Haba ki la ïadem, ki la ïamane ruh ïa u. Bad haba ki la ïalaw ïa ka jingsong jong ki, ki la ïatyrwa, ki la ai ïa ka jingai ha u, ïa ka ksiar, ïa ka jingïohbih, ïa ka myrde. Bad haba la maham lypa ïa ki na U Blei ha ka jingphohsniew ba kin ym leit phai pat sha u Herod, ki la ïaleit noh sha la ka ri na kawei pat ka lynti. Ngan kren khatduh ïa kane. Ka point kaba nyngkong, kumno ba ngin ym hap, ngin ym kyllon. Namar u la ai u Jisu ba kan long ka jingkyllon ïano re ïano, kan pynïeng ïano re ïano. Ka point kaba nyngkong ba ngin ym kyllon pynban ngin ïeng, ka dei kaba ngin ym leit da ka jingmut jong ngi, lada ym sngew lah long ruh, bad U Blei ka dang long. Ka point kaba ar ka dei, na sheptieng shu khmih sha u Jisu, uba long u khun langbrot jong U Blei. Ka dei ka dak kaba khraw. Bad kane ka point kaba lai ka dei kane, kaba kine ki riewstad ki leh. Kane ka dei kaba khraw palat. Nga la pule bha ïa kane mynshuwa por ba nga dang leit jingïaseng khynnah. Nga la mut ki poi kine ki riewstad ha kajuh ka sngi ba poi kita ki nongap langbrot. Ha ka por ba ki ïohi ïa u Jisu ha ka shingoit, kine ruh ki ïa poi lang ha kajuh ka sngi. Pynban kam dei kumta. Namar kine ki ong, nga la phah pynbud ïa phi, ki poi sha ïing. Ym dei shuh sha shingoit. Phin da pule bha ïa ka background, ngam don por ban kren ïa kata. Ka sngewtynnat haduh katta katta ba ki da ïaid da ki bnai ki bnai, naduh ba ki la bna ïa ka jingkha ïa u Jisu. Ki ïohi u khlur bad ki ïaid, kine ki dei na shatei sha ka Far East, bad ki hap ban leit sha Middle East, bad ym pat don aeroplane ha kato ka por ba kin poi kloi. Ki ïaid da ki ut. Bad ki poi hadien katto katne bnai. Ynda poi, phin da pule da ka Bible kaba kham long tynrai ka translation. Hangne ka ong ki ïohi u khunlung Jisu, ym dei shuh u khunlung. U la dei u kynja toddler, ka ong ka Bible phareng. Toddler, lada nga buh da ka kyntien kaba phin sngewthuh, kim dei shuh kine ki khyllung kiba dang jem boiñ boiñ ba dang shu kha. Ki dei kiba la tam ïa ka shisnem. Ki la tam, ki la sngewthuh ruh. Bad ki shem ha kata ka ïing. Namar ïa kane nga shu ïathuh, namar don na pdeng jong phi kiba kylli ïa nga ïa kane ka jingkylli, nga shu kren. Ki ong ba khlem thoh ha ka Bible ba kha ka sem mrad, sem kulai, ne sem masi ïa u Jisu. Shu thoh ba don ha ka shingoit. Don lei kiba ong kha ha ka ïing briew. Da phi sngewthuh ïa kane, kan pynclear lut ïa kato baroh. Ki leit kine ki magi, ki leit kine ki riewstad na ri mihngi. Bad da ki leit ki poi ïa ka ïing, kaba nga sngewtynnat tam ka dei ba ki ïaid jngai, sngap ha. Ki ïaid jngai haduh katta katta. Katno spah kilometers ki hap ban ïaid, katno spah mile ki hap ban ïaid ban leit mane ïa u Jisu Khrist. Ka khubor Christmas, nga kwah phin ïoh ïa kane. Kine ki riewstad, ym dei tang ba ki leit ïaid jngai, ki da ai ka jingai kiba da kordor haduh katta katta. Ngan ym kren wat ïa kata ruh. Bad haba ki ai ka jingai kaba kordor, ki da ïoh ruh ïa ka jingpynpaw na U Blei. Sngap bha. Kam pat biang ïa ngi tang ba ngin shu ngeit. Kam pat biang ïa ngi tang ba ngin shu khmih sha u Jisu. Kam pat biang ïa ngi ba ngin shu sangeh na kaba ngi pyrkhat ba ngin ngeit beit ïa ka ktien jong U Blei. Kam pat biang tang kata. Kine ki riewstad ki da pyni ïa ka lynti kaba thymmai, ba kata ka long ba ki da leit ban siew ïa ka dor kaba rem. Namar ka jingmane ïa U Trai ka dei ka jingsiew ka dor kaba rem. Na kata ka daw ngam da kham lah shah ban peit ïa ki briew ki bym da mane bha ïa U Blei. Nai leh kum bym suidñiew haba ngi mane ïa U Blei. Nai leh kum bym kheiñ snep haba ngi mane ïa U Blei. Kine ki siew da ka dor kaba rem, ki duh thiah duh dem, ki ïaid naduh naei shaduh shaei. Bad ym dei tang kata, ki ai ruh ïa ka jingai kaba kordor. Kaba nga sngewtynnat tam ka dei kane. Lada phi nud ban ai ïa ka jingmane kaba rem, kaba mut kumne, wat ha ka por kaba phim sngewkwah ban mane ruh, phin hap ban mane ïa U Blei. Wat ha ka por kaba phi sngew kane ka lawar ding ka la rhem palat, kane ka problem ka la eh palat, ngam sngewbang shuh ban mane ïa U Blei. Ha kaba kum kata ka por lei, best bha, ka dor ka kham rem lada phi mane shisha ïa U Trai. Bad ha ka por kaba phi sngew kaba ym lah shuh ban leh ei ei ruh, nga kwah phin sngewthuh ïa kane. Wat nym mane ïa U Trai tang na ka daw ba u lah ban leh ei ei ïa phi. Mane ïa U Trai namar ba u dei U Blei uba khuid. Nai ap ba un da leh ei ei ïa phi. Kine ki riewstad ki leit, bad nga sngewtynnat ïa kane kawei. Kan ai mynsiem ïa phi lada phi don da ka jingeh. Sngap bha. Ki riewstad shuwa ban poi sha u Jisu, ki poi shuwa sha u Herod. Nga da kynmaw i pastor i kren mynshem Christmas kata, mynshem snem. Don bun ki briew kiba kwah Jisu, ki leit da ka lynti jingstad, ki poi sha u Herod. Balei ym long beit tang kum ki nongap langbrot kiba ka kad ka bneng, paw ki angel, ki poi beit direct sha u Jisu Khrist. Kine ki riewstad ki poi sha u Herod, lada ym bakla lei jan shah pynïap ruh, tang ba shu ong ba u dang kwah ba kin wan ïathuh shuwa ïa u. Hangno kha ïa uta u syiem jong ki syiem, u pyllait bad ki leit. Nga sngewtynnat ïa kato ka sentence kaba khatduh ba nga pule mynta. Ka ong, kine hadien ba ki la dep ban ai ïa ka jingmane kaba rem dor sha U Trai, ki la siew ïa ka dor kaba rem ban mane ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, u la pynpaw U Blei da ka jingphohsniew ba kin ym leit shuh da ka lynti kaba rim, pynban kin ïaid noh da ka lynti kaba thymmai. Don te na pdeng jong phi kajuh shi kajuh. Ka jingpang kane kaba rim ka wan shi wan. Kane ka jingïaleh ha ïing kajuh shi kajuh. Phi tip, U Blei u pynap da ka lynti kaba thymmai. Tang ba u ap ba phin da mane shisha. Lada phi ïakynduh ka jingeh kaba ym don shuh ba sngewthuh, ainguh ïa U Blei. Ym dei ban ainguh ba u ai problem, namar um ju ai problem U Blei, u shu shah ba ngin rung. Phi tip, dei ban ainguh namar the greater the test, the greater the reward. Ka nang khraw ka jingïaleh, kata ka nong ka nang khraw. Ba ngan ong ïa phi, kaba ap ha khmat ka dei ka jingpynpaw. Don te na pdeng jong nga bad jong phi, mynta phi la donkam ïa ka lynti kaba thymmai. Kato ka kam ka jam kaba phi la struggle, khynnah samla, la thait, duh sa ban shakri Blei, ym laitluid ban shakri Blei. Namar kane ka kam kaba rim kajuh shi kajuh. Phi tip ne em, U Blei u pynkhreh da ka kam kaba thymmai ïa phi. Phi don ïa ka met kaba pang kaba khrew, mynta u pynkhreh ïa ka jingpynkhiah. Phi don ka jingshah teh, u don da ka lynti kaba thymmai, un pyllait luid. Lada ym pat shem ïa U Trai kiba ha ïing jong phi, u don ïa ka lynti kaba thymmai, un pynim ïa kito kiba phi sahnud. Tang kawei, lada ka wan ka jingïaleh, dei hangta phin hap ban siew ïa ka dor kaba rem ban mane shisha ïa U Trai. Ngan khot ïa ka worship team shakhmat. Wan kham kloi. Nga kren tang lai tylli ki point. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka Christmas mynta. Wat sa ba ngin rung noh sha une u snem thymmai. Nga kwah phin ïoh ïa kane. Yn nai pyrkhat ïa kato bym lah long. Ka report doktor ka ong ym lah long shuh, ym lah leh ei ei shuh. Nai pyrkhat ïa kata. Ngeit beit ïa ka ktien jong U Blei da ka jingem snam jong U Trai jong ngi la pynkhiah lut ïa ka jingpang baroh. Nai ngeit da kato kaba phi sngewthuh da ka jingsngewthuh briew. Ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Kynmaw ruh ba haba phi sheptieng, shu khmih sha U Trai. Katba nang jur ka jingsheptieng, kata nang pynjur ban khmih sha U Trai. Bad ai ruh ïa ka jingmane kaba shisha. Nga kwah ngin ïa mane U Trai na ka por. Lada long to ngin ïa ïeng lang sngewbha. Ngin ainguh ïa U Trai. Nga khlem kren jrong ïa ka ktien jong U Blei. Kane ka dei kaba donkam palat ïa nga bad ïa phi lada ngi hap ban ïaid lynti. Lada phi kwah ban jop ha ka jingim Khristan, nang ïa kane. Nang tang ïa kane kaba long very simple. Namar U Blei um kwah ïa ngi ba ngin kyllon noh, pynban u kwah ïa ngi ba ngin ïeng. To ngin leit lang ha khmat jong U Blei shuh ba ngin mane, ngin ainguh lang ïa U Trai na ka por. Hallelujah, Lord. To ngin ainguh, ngin ainguh. Nga kwah ïohsngew ïa ka sur jong phi. To ngin ainguh ïa U Trai. Trai, nga ainguh ïa me ko Trai Jisu. Trai, nga ainguh ïa me namar kane ka sngi, namar kane ka ktien. Ka ktien jong me ko Trai. Nga ainguh ko Pa Mynsiem Bakhuid. Trai Jisu. Ainguh ïa ka ktien kaba me ai ïa ngi ko Trai Jisu. Nga ainguh ko Trai Jisu ïa kane ka khubor, kane ka jinghikai. Me khot ïa ngi ba ngin ym leit da ka jingmut jong ngi, pynban ngin kham ngeit ïa ka ktien jong me. Me khot ïa ngi ba katba ngin nang sheptieng, ngin nang khmih sha me ko Trai. Bad me ap ba ngin ai ïa ka jingmane kaba shisha, namar me pynkhreh ïa ka lynti kaba thymmai ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Trai, nga shu ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Ainguh ko Trai namar me don ïa ka jingai ei ko Trai. Me don ïa ka jingai ei kaba khraw palat. Bad nga da ngeit ko Trai Jisu, ka burom jong me kan paw na ka jingim jong ngi ko Trai. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. To ngin leit ban mane ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Tang shipor ngin mane ïa U Trai. I enter the Holy of Holies. Yes, Lord. I enter through the blood. Ngi da ka snam jong me Trai Jisu. Ngi ïeng da ka jingshlur ko Trai. I enter to worship you only. I enter to Holy Spirit. Honor. Holy Spirit, nga khot ïa me. I enter Tang shipor ngin mane ïa kane ka jingrwai. Da kane ka jingrwai ngin mane ïa U Blei. I enter through the blood of the Lamb. Ïohi ïa U Jisu. U Khun langbrot jong U Blei. Worship you only. I Uba shim noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Dei da ka snam jong u. Lord, I worship Ngin sa lah ban ïeng wat ban mane ïa U Blei U Kpa jong ngi. You. Trai, ngi shu mane ïa me. I worship you. To ngin shu mane ïa U Trai. Lord, I Lord, we worship you. Worship you. Trai, ngi mane ïa me. I worship you, for your name is holy. You are holy, Lord. Holy Lord. Oh, I enter the holy. I enter the holy of holies. I enter Da U Jisu Khrist. The blood Uba long U Khun langbrot jong U Blei. uba pynbit pynbiang ïa nga bad ïa phi. Wat ba ngin mane ha kane ka por ïa u Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi lah ban rung sha ka jaka, ka presence, ka jingryngkat jong U Trai kaba kyntang namar ka snam jong U Jisu Khrist. Nga kwah phin da mane bha ïa U Blei. Mane bha. Siew ïa ka dor kaba rem. Klet noh shuwa ïa kaba phi pyrkhat baroh. Shu pyrkhat ïa ka jingmane ïa U Blei. Ong, nga ïohsngew mynta ïa ka jingdon jong U Trai. Oh, we worship you. Siew, siew, siew ïa ka dor kaba rem. Ka jingmane ka dei ka jingkñia. Kam dei ka jingrwai, ka dei ka jingkñia. U la pynkhreh ïa ka lynti kaba thymmai. Ïano re ïano. Yes, Lord. Yes, Lord. Holy. Holy. Yes, Lord. Lord. Oh, ngin mane ïa U Trai da ka dohnud baroh. Hallelujah. Tang ma me uba khuid. Me long ba khuid. Uba khuid. Hallelujah. Nga kwah phin mane. Mane shipor ïa U Trai. Trai, ngi mane ïa me. Ym don na uwei pat. Dei tang ma me U Blei jong ngi ko Trai. Yes, Lord. Ngin mane dem ïa me. Oh, ngin mane dem ïa me Trai. Oh, ngan mane dem. Trai, nga mane. Trai, nga mane dem. Da shisha Trai. Tang ïa me. Oh, ngan mane dem. Tang ma me uba. Tang ma me, tang ma me. Uba. Tang ma me, Trai, ngi mane. For your name is holy. Oh, you are holy. Oh, holy Lord. Oh, yes, Lord. Lord, I worship Yes, Lord. Worship the Lord. Lord, I worship Trai, tang ïa me ngi tei ka duwan jong ka jingmane kaba shisha ko Trai. Oh, Trai, ngi kwah ïa me. Ngi mane tang ïa me, Trai. Lord, I worship you. Oh, yes, Lord. Oh, for your name, for your name is holy. Hallelujah, Lord. Holy Lord. Oh, for your name, for your name is holy. Oh, your name is holy. Trai, ngan mane dem. Lord. Trai, ngan mane dem. To ngin kner ïa ki kti jong ngi. Ngin mane ïa U Trai. Trai, nga mane dem. Da shisha Trai, tang ïa me. Oh, ngan mane. Yes. To ngin kner ïa ki kti jong U Trai. Trai, nga mane dem. Trai, nga mane dem. Hallelujah. Oh, ngan mane dem. Tang ma me uba khuid. Uba khuid. Tang ma me Trai. Trai. Tang ma me uba khuid. Yes, Lord. Tang ma me uba khuid. Hallelujah, Lord. Uba khuid. Trai. Nga kwah phin khapbrip ïa ki khmat jong phi baroh. Da kaba burom nga kyrpad. Nai peit ïano ïano ruh. Ngan ym khot shakhmat ha kane ka por. Kaba nga kwah ka dei tang kane kawei, namar ka klang ha ka dohnud jong nga, nga ngeit dei U Blei don hapdeng jong phi. Kane ka khubor ka dei ïa phi. U ïohi U Blei ïa kato ka situation jong phi. U ïohi ïa kato kaba phi ong ym don ba sngewthuh, U Blei u sngewthuh ïa kane. Phi tip kaba u ap ka dei kane. ba phin ym ngeit ïa kato kaba phi pyrkhat ma phi da lade. Ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Bad U briew long ka bym lah, bad U Blei long kaba lah. Kaba ar u kwah ba ka por kaba phi sheptieng, namar don na pdeng jong phi ka fear, ka spirit of fear, ka da grip ïa phi. Lada phi sheptieng ha kane ka Christmas, une u snem thymmai ban rung, khmih sha U Trai. Bad kane kaba phi la khmih baroh shi jingim. Bad kaba lai, u ap ba phin mane shisha ïa U Trai. Namar u dang ïohi ba phi khlem pat da mane shisha. Ha ka khep kaba eh, jaka phin mane phi kum khñium. Pynban ka dei ka lad ïa phi ba phin ai ïa ka dor kaba rem ban siew ïa ka jingmane. Bad nga ngeit da shi thikna ïa kane, ba U Blei u pynkhreh ïano re ïano. Lah ban dei kiba peit na ka media, ne ïa phi kiba don ha kane ka jaka, ba u pynkhreh ïa ka lynti kaba thymmai. U ap ïa phi ba phin shu siew ïa ka dor kaba rem jong ka jingmane. Lada don na pdeng jong phi kiba phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingduwai halor jong kane ka message, nga kwah phin shu pyni dak da kaba rah kti namar ngan ym khot shakhmat. Ong ïa ki bun, ngan kyrpad ïa i pastor da kaba burom in ïalam ïa kane ka jingduwai. Hooid, shu rah joit, shu rah joit ïa ka kti jong phi. U Blei u tip ïa phi, ngi ngim tip lut. In duwai i pastor na ka bynta jong phi baroh. Hallelujah, Lord. Kat phi dang rah ïa ki kti ki jong phi, nga kwah ba phin tip ba ha kane ka por ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Nga tip don shibun ruh ha kane ka por kiba peit na ïing na sem. Don na pdeng jong phi, phi ïeng, phi don ha ka jaka, ka lah ban long ha hospital, ka lah ban long phi don hangno hangno ha kane ka por. Phi ïohsngew ïa kane ka khubor kaba na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Lada phi don ha ka jaka jong ka jingsheptieng, lada phi artatien, phim sngewthuh sngewthaw, bad don na pdeng jong phi lehse phi pyrshang ïa kaban leh kmen jubor ha kane ka por Christmas. Nga kwah ha kane ka por ba phin tip, nai leh jubor, khmih sha U Jisu Khrist, U Trai jong nga bad jong phi, u bym dei shuh u khyllung ha kane ka sngi, uba la ïap, uba la mihpat, bad uba don ha kane ka por da U Mynsiem Bakhuid. Ngin duwai ïa phi ha kane ka por baroh kine kiba rah kti, bad ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai. Ai ba kane ka por, kane ka por kaba kordor ïa phi. Trai, nga ïeng na kane ka jaka ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid. A Blei, nga ïohi ko Pa ïa ki briew, ko Trai, A Blei, kiba ïeng ha kane ka jaka, kiba jaw ummat, kiba sngewthuh ba ki don ha ka jaka kaba ki donkam ïa kane ka khubor. Trai, nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me uba ktah ïa ka dohnud jong ki haba ki rah la ki kti, un ïashem ïa ka jingdonkam jong ki. Bad ngan da ïohi ko Pa ïa kaei kaei kaba phylla, kaba khraw. Trai, don na pdeng jong ki ka jingpang, ka pynduh jingkyrmen ïa ki. Nga duwai, A Blei, kin ïoh ïa ka kambah jong ka jingpynkhiah. Don na pdeng jong ki ko Pa ha kane ka por, ki don ha ka jinghiar, ka jingtlot, ka jingïaleh, ka jingsheptieng. Ngi beh ïa kane ka jingsheptieng baroh. Namar nga ngeit, A Blei, ba ka don ka bor haba ngi ïa duwai lang. Haleluya. Haleluya. Kan phi dang rah ïa ki kti, nga kwah phin pdiang. Tang ngin leit lang ngin duwai. Haleluya. Trai, katba ngi dang duwai, A Blei, katba ngi dang rah la ki kti, ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingdon jong me ko Pa, A Blei, ka khraw. Haleluya. Trai, katba nga dang duwai nangne, A Blei, nga ïohi. Trai, A Blei jong nga ko Pa, ai kaei kaei ka bym lah long, Kaei kaei ka bym lah long, kan long ha U Mynsiem Bakhuid, A Blei jong nga. Haleluya. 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 Ko Pa, nga ïeng nangne na ka bynta kito kiba don ha ïing ha sem ruh, kiba don ha ka jingduh jingkyrmen, ha ka paid ka pra, ha ka ram ka shah, ha ka pang ka khrew, ha ka jingbym sngewthuh sngewthaw. Ai kane ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kan trei ka ïing ka sem jong ki. Bad nga khmih lynti ko Trai, nga da ngeit A Blei ba ha kane ka por me leh kaei kaei kaba khraw. Me pynkhiah, me pyllait, me jubab A Blei. Ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Khublei shibun, Pastor. Nga kwah ngin ai ka jingthap kti ïa U Jisu Khrist. To ngin ai ruh kham jam, kham jam. Dei na ka daw jong U Jisu Khrist ba ngi ïoh ïa ka jingpynim bad ngi lah ban shakri ïa U Blei kumne. Ngin rwai kawei ka jingrwai jong ka jingïaroh bad ngan sa aiti ïa i chairman. Ban don ha jingdon. To ngin ïa thap ïa ki kti jong ngi. Ban ïaroh kyrteng jong me. Ngin rwai tang shisien arsien. Nga kwah ban ïohi ïa burom jong me. Ko dohnud jong nga ka ap kyrmen tang ha me. Ïano ngan sheptieng? Ïano ngan sheptieng? Ïano, ïano? Haba me don bad U Jisu Khrist bad ngi. Me ai ngi ka bor. Bad, oh, ïano ngan sheptieng? Oh, ïano ngan sheptieng? Haba me don bad ngi. Me ai ngi ka bor. Oh, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Ïa, oh, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Ïa, oh, nga jied ban leh kmen. Oh, nga jied ban leh kmen ha jingdon jong me. Ngan ïaroh. Oh, ngan ïaroh ban pynkhraw kyrteng jong me. Oh, ym don bor. Oh, ym don bor ba lah ban ïeng ha khmat jong me. Ngan ïaroh. Oh, ngan ïaroh ban ainguh kyrteng jong me. Oh, ïano ngan sheptieng? Oh, ïano ngan sheptieng? Haba me don bad ngi. Me ai ngi ka bor. Oh, shisien. Oh, ïano ngan sheptieng? Oh, ïano ngan sheptieng? Oh, haba me don bad ngi. Me ai. Oh, to ngin leh kmen shisha. Oh, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long. Oh, ngin rwai jam. Oh, kumta ngan rwai, haleluya. Kumta ngan rwai, haleluya. Namar me ai jingkmen ïa nga, me pynkylla jingsngewsih sha jing. Oh, kumta ngan rwai, kumta ngan rwai, haleluya. Namar me ai jingkmen ïa nga, me pynkylla jingsngew. Oh, shisien, kumta ngan rwai, kumta ngan rwai, haleluya. Namar me ai jingkmen ïa nga, me pynkylla jingsngewsih sha jingkmen. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Oh, jingkmen jong U Trai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Oh, we thank you, Lord. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. Te ainguh ïa U Blei, ngi ïoh ka ktien kaba dei, ngi ïoh ka ktien kaba pynkmen ïa ngi, ngi ïoh ka ktien kaba kyntiew ïa ngi, ngi ïoh ka ktien kaba rah biang ïa ngi ïa kaba ngi lah ban shakri U Trai na ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Bad ha kane ka por ngi la poi sha kaba wai, khublei shibun Bah Iban ïa ka ktien ka jong U Blei phi la ai hapdeng jong ngi. Ngeit U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang bless ïa phi, bad un nang pynsleh ïa phi na ka por sha ka por, bad un nang pyndonkam ïa phi, phi nang long jingkyrkhu na bynta kiba bun ki briew ha kylleng ki jaka. Te ha kane ka por ngi la poi sha kaba wai, na bynta ki jingpyntip, i pastor in sa pyntip, bad nga khot i pastor na jaka in kyrkhu pynwai bad in ai katto katne ka jingpyntip. Wat sngew ei nga pynïeng ïa phi. Kane ka dei ka jingsdang jong kane ka jingshakri hangne hapoh State Central Library. La shibit janmiet ha ka por 5 shiteng ngin don sa kawei pat ka jingïaseng kaba kyrpang. Nga kwah ngan ong ïa phi ka dei kaba kyrpang shisha. Namar shibit nga ngeit wat kiba la kham rangbah lada phi lah ban wan, nga ngeit ngin kham ïashad ha kane ka jaka. Mano ban ong amen ïa kata ka ktien? Ki dei ki sngi ba ngi dei ban leh kmen ha U Trai. Haleluya. Nga kwah phin wan shibit, ngin long jingïaseng hangne ha ka por 5 shiteng. Ïa kane ka jingïaseng kaba kham bun hi kane, ki khynnah samla kin ïalam ïa ka ban shim ïa ka bynta pdeng ha kane ka jingïaseng. Na kata ka daw ynda ki wan ki samla ka change lut ïa ka jingïaseng baroh kawei. Haleluya. Te ngin ai jingthap kti ki samla ha kane ka por. Haleluya. La shibit janmiet ha ka por 5 shiteng ngin don jingïaseng. Nga kyrpad ïa phi baroh sngewbha ban wan. Nai pynlap miet shane shatai, nga kwah phin wan hangne ngin celebrate ïa ka jingjop ka jong U Trai. Te sa kawei de nga kwah phin shahshkor bha. Nga kwah ban pyntip sha phi ba lashai ka sngi ha kane kajuh ka jaka, hangne ha State Central Library, ha ka por 12 baje thik. Haba nga buh ïa ka ktien thik, nga kwah ba ngin sdang 12 baje thik. Lashai ka sngi ngin don ka Christmas service kaba kyrpang ha kane ka jaka ha ka por 12 baje thik. Kyrpad ïa phi kiba ïohsngew, kiba peit lyngba kane ka online stream, ngi ngeit, ngi invite ïa phi, ngi kwah phin wan lang sha kane ka jingïaseng. Ngin ïoh ka jingïaseng kaba kmen bad ngi don ruh ïa ka ban ai shai ïa phi lashai ka sngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Shi kyntien shuwa ïa kaba ngan leit sha ka jingduwai ban ainguh ïa U Blei bad ban pynwai. Nga pan map na ki viewers baroh kiba don ha ïing sem. Nga ïohi phi la ai hapoh ki chat jong phi ba ka don ka jingap slem ba ngi khlem lah ban sdang ïa ka jingïaseng ha ka por kaba biang. Te ngi pan map na phi baroh, ngi la bakla ruh khyndiat ba kata ka dei ka jingïabakla ka rukom ïakren. Ngi la pynmih ïa ka jingpyntip ban premiere lypa ïa ka ha ka por 11 baje, katba ka plan jong ngi ka dei 12 baje. Te nga ngeit phim sngew ei ïa kane, ngi kham ïaleh ban pynbiang. Te lashai ka sngi nga ngeit bad la shibit janmiet ngin ïoh ïa ka jingïaseng kiba nang kham khraw shuh shuh ha ka jingryngkat ka jong U Trai. Te ha kane ka por te ngin leit lang, ngin ainguh ïa U Blei, ngin leit ïa ka ban pyndonburom ïa U Trai ha kane ka por. Ko Pa Blei, da ka dohnud kaba sngewngeh ïa me, A Blei, don hangne ko Pa ïa ka ban ai sha me ka burom. Ngi da sngewnguh palat ïa ka jingbha ka jong me. Ba hapdeng jong ka jingïabun kam ka jingïamareh ko Pa, hapdeng jong ka jingpynkhreh ko Pa kaba lyngkot, hynrei ngi ïohi ko Pa ba me wallam ïa ngi katne, bad ba ngi don ka ktien ka jong me ngi ïoh ban ïaroh ban mane, bad ngi ïoh ko Pa ïa ka ban ai sha me ka burom. Ngi ai lut sha me ka burom Trai na bynta kane ka por, kham kyrpang namar ka ktien ka jong me kaba la kren ko Pa ha kane ka jaka. Men da ïoh burom, men da kyrkhu ïa u shakri jong me, men da pyndonkam ïa u, men nang rah ïa ka jingim jong u, ba u snem 2024 ngin nang ïohi ba men nang kyntiew ïa u shajrong ha ka jingpyndonkam, ha ka jingshakri kaba shisha ïa me A Blei. Trai Jisu ba ïeit, nga duwai ba shuwa ïa kaba ngin mih noh nangne, nga duwai ïa baroh ki viewers kiba don ha ïing ha sem. Bad nga duwai ruh ïa baroh kiba wan ha kane ka hall, katne spah ngut phi wan. Trai A Blei, nga duwai na kane ka jaka, ko Pa, me la wanrah ïa ki. Bad nga duwai A Blei ba men da kyrkhu ïa ki, ba kin da mih nangne ko Pa, kin leit da ka jingkyrkhu ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kine lai awei kin long ryngkat bad phi hangne ha ïing ha sem, bad kin long ryngkat bad ki shakri ki jong U Trai, kiba shakri ïa U Blei naduh ka dohnud ha kylleng ka pyrthei, naduh mynta sha kiba bymjukut ruh. Amen. To ngin ïa pyrta lai sien, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.